ki jong me ka khraw haduh katta katta, ko Trai, ba ngim lah ban ñiew, ngim lah ban thew da kano kano ka jingthew, A Blei. Ka jingïeit ka jong me ka khraw palat, Trai. Ka jingïeit ka jong me ka khraw, Trai. Ngi im kumne, ngi im, Trai, ngi long, ngi long ka dei tang da ka jingïeit ka jong me. Ngi sngewnguh, Trai, ba la ai ngi kane ka lad sa shisien pat, Trai, ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ba ngin ïoh ban mane ïa me U Blei ba im bad ba shisha. Ba ngin ïoh, ko Trai, ban pynkhraw ka kyrteng ka jong me. Haleluia. Ai nguh ïa me, ko Trai Jisu. Thank you, Lord. Haleluia. Haleluia. Haleluia, Jesus. Haleluia, haleluia, haleluia. Thank you, Lord. Haleluia. Ai nguh ïa me, ko Trai. Me leh ïa ki kam bah. Ai nguh, Trai, me leh ïa ki kam bah. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Haleluia. Amen, amen, amen. Haleluia. Phi lah ban shong, shong, phi por mynta. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Nga kmen haba nga ïoh ban ïakren biang bad phi, bad khamtam eh na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka sngi ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka Salm kaba 37. Ka don kawei ka dkhot hangne kaba ngi sngew ïeit bha, ngi ju kynmaw bha ïa kata, ba kata ka dei ka dkhot kaba 4, kaba ong, to pynsngewbha ïalade ruh ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. Hynrei shuwa ba ngan poi shata, nga kwah ban pule naduh ka dkhot kaba nyngkong. Kane ka dei ka Salm kaba la thoh da u Syiem David. Kane ka dei ka Salm kaba la thoh da u briew uba la mad. Kane ka Salm, ka dei ka Salm kaba la thoh da u briew uba la shem shisha ïa kata ka jingbha ka jong U Blei ba u da experience haba u thoh ïa kane ka ktien. U ong kumne, u thoh sha ngi ruh lyngba ka jingpyrsad ka jong U Mynsiem Bakhuid, u ong, wat pynkhuslai ïalade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Namar shen shen yn ot noh ïa ki kum u phlang, bad kin ïap stai noh kum u jhur ba jyrngam. U David u kren hangne namar u la ïohi ha kata ka jingim ka jong u, ha ka jingshakri ka jong u. Da kata u ong ïa ngi ha kane ka sngi, wat khuslai, wat pynkhuslai ïalade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Lada phi peit ïa ka jingim ka jong u David, u thoh, ym dei ba u shu thoh, hynrei u thoh namar ba u la experience. U thoh namar u la ïohi da la ka jong ki khmat ki jong u. Bad u ong ïa kane ka ktien, wat pynkhuslai ïalade namar ki nongleh sniew. Don shibun kiba la leh sniew ïa u David. Bad u la ïohi kumno ba U Blei u pynjot ïa ki. Te dei nangta u David um shym la thoh ban shu ong wat ïa phi, wat pynkhuslai. U thoh namar ba u la dep experience ïa kata, u thoh namar ba u la dep mad, ba u la dep ïohi da la ka jong ki khmat ïa kita ki nongleh sniew kiba la leh sniew ïa u. Kawei na kita ngi i ka ktien ka jong U Blei. Ba dei Goliath. U Goliath, ka Baibl ka ong hangne ba u dei uta u Philistia uba la kren tohmet ïa u David bad uba la thmu ban leh sniew ïa ki Israel. Te dei nangta u David u la ïohi ïa la ki jong ki khmat ki jong u, ym don ba nud ban tur ban ïaleh ïa u, ym don ba nud. Oh, shyrkhei palat. Ki don ki jingeh, ki jingim jong ngi teng teng ki long David bad Goliath, teng teng ngi peit ïa lade ngi rit palat, peit ki jingeh ki khraw palat, ani wow. Ha. Phi la ïalap ne em ïa lade, phi la ju poi kum kata ka jingïaid lynti ka jong phi, phi peit em ïa kane ka jingeh ka long ka kynroh ba. Ka kynroh kaba heh palat, kat u Goliath ba heh palat, jingeh heh palat. Lehse don ki ram ki shah teng teng, phi peit ne jingïoh jong phi te, me lah shuh ban ong, nga lah ban siew ne ki ram ki shah. Ne ki problem ha ki ïing ki sem ki jong phi, ne ki problem kiba ngi ïa mad. Kaba dei ki khun ki kti ki jong phi ne ki ei ki ei baroh jong ka jingim. Teng teng la kum bakla ka jingim, teng teng ngi don ki jingeh kiba khraw kiba ngi buh hi da lade. Ba ki khraw haduh katta katta. Kham khraw ban ïa u Goliath ruh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u David u ong wat pynkhuslai na ka bynta kita. Namar u la ïohi da la jong ki khmat. Khraw katno no, byrthen katno katno, byrngem katno katno, uta u Goliath em, u David u khlem khih tang ba i shñiuh mat ruh. Khlem khih tang ba i shñiuh mat ruh. Peit ban ha. Nga sngew kum David u don sha kawei pat ka pyrthei. Jai. Byrngem utai u long bha. Ïa ka jong. Namar balei? Ba u don ha u mynsiem jong U Blei, ba u don ha ka jingpynshlur ka jong U Blei. Um sheptieng ïa utai u Goliath uba khraw, utai u nongleh sniew, uba thmu ban leh sniew ïa u David, ba u thmu ban leh sniew ïa ki Israel. Une u Philistia uba sniew haduh katta katta. Hynrei u David haba u ïohi u Goliath u khlem khynñiuh, u khlem buh jingkylli U Blei, wat lada u buh ïa kata ka jingim ka jong u ruh mo ha kata ka danger zone, lane u buh ïa lade ha kata ka jaka, o, kaba ma na kiba ma tam. U la byrngem, u la byrsit u Goliath. Ong, me wan ïa nga, ko mu ksew ne me mut nga dei wei ne. Mo rah ïa nga tu dieng. Ha? U ong ïa ka met jong me kane ka sngi em, ngan da pynïap em, ngan da ai ba ki sim kin bam. Ong ïa me em, i khynnah rit, i wan kop kot ïa nga uba heh, uba rthen, uba rsit, jingima, jingsngewma ba la palat. Teng teng lehse mo. Ki don ki nongbyrthen ki jingim ki jong phi ruh. Dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat pynkhuslai ïa lade namar jong ki. Amen. Amen. Wat pynkhuslai ïa lade na ka bynta kita ki jingeh, ki jingïaleh ne kita ki bor jong ka jingdum bor Soitan kiba wan ba thmu ban pynsniew ïa phi. Wat ju tieng Soitan. Amen. Wat ju tieng ki jingeh. Amen. Bun ba tieng jingeh. Tang shu shah byrngem la rit mynsiem noh. Tang shu jia jingjia ka jingim la shu jaw mat. La kren kulmar shibit. Te dei ta kwah ban ong ka ktien ka jong U Blei ka kren ka ong wat pynkhuslai ïa lade namar uta u nongleh sniew. Oh, wat pynkhuslai. Ai ba uta u nongpynkhuslai un khuslai ïa lade. Amen. Mynta ka ong noh ka jingrwai, ai ba ka jingsngewsih. Mynsiem ba, kumno? Ba kmen long ka dawai babha. Ka jingsngewsih kan? Kam lah ban pynsngewsih, ka jingsngewsih kan pynsngewsih ïa lade hi. Ai ba ka jingkhuslai kan khuslai ïa lade. Hynrei ngi em, ngin ïaid kum kita kiba ngeit ha U Trai, namar ngi ïoh ïa kane ka ktien ba ngi da ïohi shisha ïa kaei kaba U Blei u leh ïa kita ki nongleh sniew. Te la ngim dei ban khih wat tang u ñiuh mat ruh haba wan ki jingeh. Namar shen shen yn ot noh ïa ki kum u phlang, ba kin ïap stai noh kum u jhur jyrngam. U jhur uba jyrngam u ïap stai. Thik kum une u Goliath uba khlaiñ, uba jeng jeng, oh, uba byrngem, shu la thlap shimaw na shyllang klet kyrteng la jong. Wan na ita u maw, um ïohi u David ka jingstet ka jong u kaba la palat thlam. U long thik tu jhur ba jyrngam. Shiphang u ïap stai, piung dim ka lon ha madan. Ba dei ta u David u la ïohi ïa kata, ta u ong ïa wat khuslai na ka bynta kita ki nongleh sniew. Amen. Wat ju tieng ïa ki ksuid, bun sien ki briew ki shu ong ba u bymman, shu bymman. Ong leh u ni kren to bymman. Bymman dei uba lah bymman hi. U bym lang shuh, bymman mut bym long shuh. Bymman. Bymman nong ni. Ym long te bymman ba la bym long shuh. Shisha em, haba ong bymman ka mut bym long shuh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Phi ïoh ïa ka kyntien? Bymman mut bym long shuh. Phaltu. Bym long shuh. Te dei hangta haba ngi ïakynduh ïa u bym long shuh, balei pat ba ngi kwah ban buh ha ïing? Mynta ïa katu ka plastik kaba phi la dep pyndonkam lane itu i tiar, mo phi thied dud ne shu ïoh itu i tray pylleng lane, phin ri khop khop itu i tray pylleng. Phin bret noh ne? Ni shynrong pylleng te phi la dep pynpait da ka pylleng, ni bynnud ni shynrong pylleng. Ap ngan da pynlang shibun. Phin bynnud ïa ka shynrong pylleng, phin leh aïu tu ka shynrong pylleng? Ka la dei ka bymman mut ka bym long kam shuh. Te dei bret noh sha dustbin, ai, da wai trok municipal bret noh sha tu la biang. Amen. Ba u Soitan dei uta ba la shah bret sha trok municipal. Te ka dei kata ngim donkam ban ïakren ïa u bymman, ngin ïakren shaphang u Jisu. Amen. Ngin kren shaphang u Jisu. Ngi tip ba u bymman un ym lah ban ïeng ha khmat jong ki bahok. Haleluya. Mynne nga la ong ïa kata, haba u bahok u ïeng em, u ïeng ym dei marwei, u ïeng bad u Jisu, u Jisu ba tyngshaiñ ba phyrnai, u bymman u peit ïa phi. Um nud peit pyrshah, u hap deng ïa khmat ïong. Ka ïa khmat ïong ruh ka dang pei, nga ngeit lada u phong u hap matlah. Um nud ban peit. Lada ngi don bad U Trai, ka jingtyngshaiñ ka burom ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei hangta haba u peit ïa ngi, em, um ïohi shuh ïa ngi. Namar haba thaba kane ka light teng teng, haba thaba nga peit ïa phi, ngam ïohi te, namar ba la thaba than. Shu i mano mano tu ka dur ka dar, mi thuh dei mano dei mano. Ka long kumjuh haba U Blei u thaba, haba u Soitan u peit ïa u, shei tu briew, um ïohi bha shuh. Da peit than ruh u matlah noh. Amen. Da ka dei kata u bymman mut bymman shuh. U bym long shuh. Ïaroh ïa U Trai. Te dei hangta U Trai u ong wat pynkhuslai namar kita ki nongleh sniew. Haba ngi don ha U Trai, ngi don ha ka jingkah kita ki angel ki jong U Trai. Amen. Phi tip ne em phi don ki angel kiba ker, kiba da ïa phi? Phi tip? Bun sien phi la dei ban ur, bun sien phi la dei ban hap, bun sien la dei ban accident. Khamtam nga lei ba ñiah stet. Lai ngut ki briew kim treh wan jingïaseng shuh bad pastor ban tei namar ki tieng ba pastor ban tei pynher palat. Don tawei, namar ngi da beh jingïaseng, mareh full speed ym long. Tawei u shong nadien ka kli u ong, da la poi ta shlong. Ka dei beit tang da ka intervention jong ki angel na ngi poi im shane. O, ka dei kata ki angel ki bun kam. Don tawei, mar shen poi im nud shuh ban shong ha jingïaseng, la shu kynroi prie ha paikhana haduh da wai jingïaseng. Itar mon jingïaseng shuh itar. Don sa uwei, tar u em. Ai, sti shariat, mawdun sien nga ñiah kali stai da ba ut tam. Naduh ta ka sngi ïoh ngan ym leit jingïaseng shuh pastor ban tei. Namar nga la tieng palat ïoh nga ïap kloi. Shisha ngi don ïa ki angel ki jong U Trai, amen. Ym dei ba ngi shu her stet ba shu leh race ba pyni competition. Ym dei, namar ba kyrkieh ban beh ki jingshakri, ym don por. Te ki angel ki, oi, escort, wat ki leit, wat. Te dei ta ki ïaid kita ki angel, wiu, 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 ki kah lut ïa baroh, oi, ym long, oi, traffic, shatai, wat. Ki kah ki angel. Ngi ïaid da kaba kmen, amen. Nga ainguh shisha ïa U Blei ba, oh, U Blei jong ngi ba khraw, mynta tu sngi ngi leit sha Guwahati, ngi la dei ban miss ïa ka train. Nong angel! Pynsangeh ïa kane ka traffic. Phi tip ne em, ka traffic em. Ani, katu ka light, nga mut ong ka traffic light, ym dei pynsangeh ïa traffic, ngam pynsangeh ïa traffic light. Tu traffic light la jan poi, la poi, la poi four, three, ban meh noh light saw te, two, one, mar shen poi ngi light wut nangto. Phi shu kata kawei, ani, kata kawei ka la jan ngam, ka la jan lip, ka la jan lip. Mar shen poi hangto poi not light wut. Khlem sah traffic tad. Mar shen shong ha ka train, 5 minit ka train la ïaid, oh, praise the Lord. Nor ki angel pleng. Kiba pah siren na khmat, na khmat. Ngim ïohi da ka khmat hynrei, oh, da ka khmat ba jam sim, i ki angel jong U Blei ki bun kam, da ki shakri ki jong U Blei. Te dei ta kwah ban ong shakri ki jong U Blei, wat ju khuslai, phin biang beit. Hallelujah. Wat pynkhuslai ïa lade namar nongleh sniew. U David u la ïohi ïa u Goliath ba u shu khlem la ka khlem, khlem poi pyrkhat. U David u la ïohi ba un sa khlem, hynrei une u nongleh sniew u khlem poi pyrkhat. U underestimate ïa ine i khynnah rit. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. Soitan u peit ïa lade dei u heh ksah bha te. Oh, u ong sa ine, ha, ine leh ïa ine. Hynrei haba u tur ïa phi em, un khlem la ka khlem, khlem poi pyrkhat. Amen. Namar ba phi don bad U Trai. Hallelujah. Ka ding ka jong U Blei ka kah ïa phi. Ki angel ki jong U Blei ki kah ïa phi. Ka burom ka jong U Blei kaba tyngshaiñ, kaba thaban, ka pynmatlah ïa u bymman. Bad dei ta kwah ban ong ïa phi. Wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew. Ngi i ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la don sa u Saul uba thmu ban pynïap ïa u David. U Saul u da shon, u bishni, u da shrai, oh, u da dom eh ïa u David namar balei, ba u David em u la kham pawnam te ban ïa u Saul, ba u Saul u sngew kumba, ni nga la hiar kyrdan mynta, ni ym don shuh ban ñiew ïa nga ba nga long sha uta u syiem bakhraw. U sngew poh, u sngew rit ïa lade, bad kaei kaba la jia, ka la wan ka mynsiem bishni ha u. Haduh ba ka la don ka por kaba u David bapli u dang tem ne, u shim da u sum kawang. David shu peit kumno re kumno re, U Blei ong peit khmat shiliang, peit, eh, te u sum. Wut, kyrne te. Kaei kaba jia ïa u Saul, u David u khlem pynïap ïa u Saul, u ïohi ba u Saul u thmu ban leh sniew ïa u, u Saul ha kaba khadduh u ïap ha ka wait ka jong u hi. Um donkam ban pynïap, wat lada u la ïoh ïa ka lad ban pynïap ruh, hynrei u khlem pynïap. Arsien u ïoh chance. Hynrei u khlem pynïap. Namar u tip ïa kane kawei. Wat pynkhuslai na ka bynta kita ki nongleh sniew. Lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Mat ïaleh shato ha ka jingim ka jong phi. Ai, kita ki briew kiba leh sniew ïa phi ne kita kiba leh bymhok, ïeh la ka ïeh ha ka kti jong U Blei. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ruh, la don sa uwei pat uba kyrteng u Nabal. U Nabal em, u David u la leh bha ïa u Nabal. Mynba u Saul u la tbeh, mynba u Saul em u la kthong ïa u David, u David u leit sah sha khlaw. Bad kita ki briew ki jong u ba u la don, ym donkam sha khlaw. U leh aïu, u ri, u sumar ïa kita ki langbrot jong u Nabal. Bad ha kawei ka por ba u David u la thngan bad u phah ïa ki briew ki jong u ban pan jingbam na u Nabal, u Nabal u kheiñ poh pynban ïa u David. U ñiew poh, u ñiew beiñ pynban. U David u la bitar, u la dom. Hynrei ka don ka tnga ka jong u kaba la wan ban ïada ïa kata, kaba kyrteng ka Abigail, ka tnga ka jong u Nabal. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba u Nabal, namar ba u leh sniew ïa u shakri jong U Blei, kaei kaba jia ïa u, u la ïap kynsan kynsan. Haduh ba u duh ïa ka tnga ïohi u David pat. U bishni lane u bynnud ban ai ïa kata ka bam khyndiat ïa u David. Ka tnga jong u hi ka leit ïashong noh hi bad u David. Te dei hangta ngi i ba u David u la dep ïohi ïa kata, ba u ong wat pynkhuslai ïalade na ka bynta ki nongleh sniew. U ong nga la i ba kita ki mut leh sniew ïa nga, kita kiba mut ban leh jot lane kiba leh bymhok, nga la i ka jingpynkut, ki long beit thik kumta u phlang ba la ot noh, ba ki ïap stai noh kumta u jhur ba jyrngam, ha por ba dang khlek khlek, ha por ba dang itynnad bha, ki shu ïap stai la ka ïap stai. Namar dei U Blei uba leh ïa kata. Te daw ka dei ka khubor jong ka jingkmen na ka bynta jong ngi baroh. Te dei ta kumba la rwai naduh mynne, ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai babha. Te daw na ka bynta jong ngi kiba ngeit ym ju lei lei. Te dei ta phi ïasngewsih, phi khuslai, kynmaw noh tu jingrwai. No problem. Rwai noh katu phi. La mut ban jop. Kynmaw noh ïa katu ka jingrwai, no problem. Rwai shad na katu ka jingrwai, mat ong ki briew la bieit, la khleh bieit, la shiteng khlieh, ym dei shiteng khlieh. Phi dei ba stad tam. Amen. Te daw ju ai lad. Sha leh beiñ ha u lok, ym lei lei, U Trai la tip mynta utu u lok jong phi. Lada U Blei um pynkylla ïa u, sa ïap noh hi. Amen. Lada phi la wit, la ngiah ïa u, la shoh, la dap than ïa phi, lada um kylla, un sa ïap. Lada ïap, happiness. Ka don ar tylli lynti, la u ïap noh ne u kylla. Te lada um kylla un ïap. U kylla te la best, u ïap la best hi. Na kumno phi ong, sa ïoh duwai. Da la ïap te mo. La ïap ban ïoh duwai. Lada phi dang sngewbiang. Te ka daw ki shynrang wat ju leh kop. Te dei hangta i kurim jong phi lah ban ïoh biang da iwei phi te la pei. Dei khrap pei te la pei te. Ym don ba treh shuh khrap pei. Te ka dei kata, hallelujah, ïaroh ïa U Trai. Amen. Te ka daw phi, no problem. No problem. Teng teng nga i ba shane don ki shynrang shatur ïa shong, shatur ïa shong, ki wan pyndik, pyndik, phim kwah shuh ban ïa shong bad u. Hynrei u wan shi wan ne. Shatur u leit, shane ruh u wan. Ym lei lei, U Blei u sa kdiah ïa ki jat jong u. Lada um kylla kaba mut. Duwai na ka bynta jong u un kylla, lada um kylla, U Blei un sa leh da kaba phylla. Te dei ta wat ju khuslai. Amen. Te ka daw U Trai u ong wat pynkhuslai ïa lade namar u nongleh sniew. Wat bishni kita kiba leh bymhok, te ka daw wat ju khuslai na ka bynta kita ki nongleh bymhok. Ka Baibl ka ong hangne, to shaniah ha U Trai bad to leh ïa kaba bha. Shaniah beit ha U Trai, leh ïa kaba bha. Ka mut ïa kaei kaei ba phi leh em, leh beit da kaba bha tam. Amen. Hallelujah. Leh ïa kaba bha tam. Shakri U Blei, shakri da kaba bha tam. Ïa kaei kaei phi leh ha ka jingim ka jong phi, la phi trei jingtrei, phi don ha ka ïing jong ki briew ne phi don hangno hangno ha ki office, leh ïa kaba bha tam. Shaniah ha U Trai bad leh ïa kaba bha tam. Ka don kawei ka para jong ngi ba wan ïaseng hangne, 10 snem ka la trei ha kata ka office em. Ym ju don ba puse ïa ka. Hynrei mynta sngi dang step, ong pastor nga la kham shim na phone dang step. Phone shi phone, ong balei jia ïa u. Da peit, pastor la kmen palat, ong balei jia ïa u. Ba ka office kynsan kynsan ka ong, phi don khun katno ngut? Mar u lok u la phet phi. Ïa ong katta ngut. Ym lei lei ka office kan siew ka boycott jong phi. Ïoh ni ka dit threat. Pat ju jia mynno mynno ruh. Balei? Namar naduh ba ïoh ïa u Trai, i trei hok shisha, i trei bha. Bad ym tang kata, ïoh syndon ïa ka award. Award of excellence. Best supervisor. Praise the Lord. Phi haba phi trei em, trei naduh ka dohnud. Wat ju trei tang ba don malik hajan, ani trei bha, ba malik un ong ni ba trei hok. Arsap. Don ba ong wi kynthei sien ong hana, ngam ju trei ïalang samla bad Khasi hana ba arsap. Ïa nga ruh ïalang, ïa kawei ruh ïalang hana. Lehse ka long kumta ruh. Ha ka jingtrei jingktah don ka jingarsap. Ngim dei ban arsap namar U Blei u kham bun sap. Amen. Wat ju leh arsap namar U Blei u kham bun sap. U Blei em, lada u bun ki sap te la ïap tad ngi. Ngi leh, ngim lah ban tam ïa ka sap jong U Blei, ngi mut ban shukor em U Blei ba bun ki sap. Bam sap ne sap bam? Ym long. Don ki briew ong bam sap, ngam dei bam sap, ka dei ka sap bam, ki don ka sap ban bam. Te dei ta, haba trei, trei bha. Amen. Te dei ta nga i, ba U Trai u ong hangne, u David u ong, to shaniah beit ïa U Trai, leh ïa kaba bha, shong ha ka ri, bad to beh ïa ka jingshah, hap im beit ban beh ïa ka jingshah. Hangne u ong to pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. Phi don jingkwah ne? Phi don jingkwah ne? Kwah aïu? Kwah aïu? Ha ka por ba sha nga dang im pyrthei nga dream, dream girl. Ba ngan ïoh ïa ka dream girl, ka dream car, ka dream house. Nga don ka dream. Nga pyrkhat mynshuwa ngan ïoh da ka Madhuri. Mar shi peit film Hindi ba. Are, nga itynnad ki actress. Te dei tang nga itynnad te, mynshuwa nga dang im pyrthei nga itynnad. U Trai u i te kata, hadien ba nga la kylla mut ngam kwah shuh, hynrei U Blei u ai pat. Amen. Te dei tang lada phi don ha U Trai. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai, ym dei pynsngewbha ïa lade ka pyrthei. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai, ba U Trai u peit ïa phi u sngewbha. Ba phi tip ngi peit ïa hangne ka por ngi ïa peit ïa ka character ka jong u David. Kaei kaba u David u leh kaba pynsngewbha ïa u bad kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ba dei tang em, lada ngi leh ïa kano kano em, leh ïa kata kaba pynsngewbha ïa U Blei, bad lada U Blei u sngewbha, phi la sngewbha. Nga shu ong bha ïa kata ba bun sien ngi leh ïa kiei kiei em kiba kam pynsngewbha ïa lade, kam pynsngewbha ruh ïa U Blei. Ka long kumno? U briew uba dih shi sngewbha, um sngewbha. U Blei ruh um sngewbha, utu u nongdih ruh um sngewbha te. U peit dur ïa lade shuri, i kubain kum shuri. Da la buaid la long kum sniang teng teng. U sngewbha trai, u la phong ka suit kaba best, u leit kyrsum pat ba ktieh. Da dep na tu ba biang shish. Ïa lade ruh um sngewbha, u kpa ba ha bneng u peit ruh um sngewbha, namar la pynthied suit thymmai ne, ne la long kum sniang. Ne u la pie patlun ruh. Leh kumno, namar la buaid than shi long kumta nga i. Te dei tang ïa lade ruh um sngewbha, U Blei ruh um sngewbha. Te dei tang u David u ong to pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ka jingkwah ka dohnud jong me. Ba u David em um ju mutdur lehse ba un long syiem. Um ju mutdur. Ba kata ka dei ka jingshisha em, haba ngi pyrkhat ïa lade em, ngi dei kiei? U David u khlem pyrkhat ïa lade ba un long syiem. Kynmaw ïa kane kawei ba ngi ruh em ngim don ha kata ka aukat lane ngim don ha kata ka position em ba ngin long syiem. Hynrei ngi khlem mutdur ba ngin long syiem, hynrei U Jisu namar u la ïeit ïa ngi, u la sait ïa ngi da ka snam ka jong u, u rah ïa ngi sha kata ka position ba ngin long ki syiem ba ki lyngdoh ha U Trai. Amen. U David u khlem poi pyrkhat na kata ka jinglong khynnah rit, na kata ka jinglong nongap langbrot, U Blei u rah ïa u sha ka kyrdan kum u syiem. Um ju poi pyrkhat, ka dei beit da ka jingaiei ka jong U Blei. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u David u poi sha kata ka position namar ba ka don ki jait jinglong ha u kaban pynpoi u shata. Ngin peit ha kane ka por. Kaba nyngkong eh kaba u David u don em, ka dei ka jingngeit ka jong u ha U Blei. Ka jingngeit ka jong u David. Hooid, ngi la ong mynne shaphang u Goliath, te ngin ïa pule biang ha kane ka por. Ngi lah ban shem ha kane ka por, 1 Samuel lynnong 17:47, ka Baibl ka ong kumno. 1 Samuel 17. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne shaphang u David. 47, 17:47. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ba une u paidbah baroh un ïoh tip ba U Trai um pynim da ka waitlam lymne da u sum. Namar ka jingïaleh thma ka long ka jong U Trai bad un aiti noh ïa phi ha ka kti jong ngi. U David u ong kumno? U ong kumno u David? Kane ka dei ka jingngeit ka jong u David. U David u ong, bad une u paidbah baroh un ïoh tip ba U Trai um pynim da ka waitlam lane da u sum. U David haba u ïeng ha khmat jong u Goliath u kren ïa kine ki kyntien. Namar ka jingïaleh thma ka long ka jong U Trai. Un aiti noh ïa phi. U khlem ong ïa me ruh, u kren don burom ha phi u David. Ïa phi u ong. U khlem ong ïa me, u ong ïa phi. So sweet. Ha ki kti jong ngi u ong. Un aiti noh ïa phi ha ki kti jong ngi. Te u David u ong, kam dei kata ka waitlam ka jong nga, kam dei uta u sum jong nga, kan ym dei da kata ka bor ka jong nga, kan ym dei da kata ka jingïaleh thma ka jong nga, namar u tip ïa kane kawei ba u David u ngeit ba ka thma ka dei beit ka jong U Trai. Amen. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, lada phi tip ba ka thma ka dei jong U Trai em, ka mut phi pynsngewbha beit ïa lade, phi pale ïa lade ha U Trai. U David um khuslai, nga ong ïa phi, u David u khlem khuslai. U David u khlem tieng, u khlem khih, u khlem don kano kano kata ka jingartatien. Namar u tip ba u ong ïa kane ka kyntien, wat lada u ïeng ha khmat jong une u Goliath u ong, kam dei ka wait, kam dei uta u sum. Naba U Trai, ka Baibl nga pule beit shisien ong, ba une u paidbah baroh un ïoh tip ba U Trai um pynim da ka waitlam lane da u sum. U Trai um pynim da ka waitlam lymne da u sum. U Blei un ym leh ïa kata. U ong kam dei ka jong nga. Ym dei da kane ka waitlam, ym dei da utu u sum. U la ïohi ruh ba um don waitlam ha lade ha u David. Um don sum hi ruh ha ka kti ka jong u. U David u don ïa u ha ka kti ka jong u. Tang ei, kato ka jri. Ba u don ïa u haba i pla rit jong u, san tylli ki maw. Ba u ding duh. Um don sum, um don wait, um don ei ei ruh em. U leit beit kti len len pen pen, kti suda. U Saul u la phah ïa u David ba un phong ïa kata ka jingphong, ka jingkieng atiar ka jong u, hynrei kata kam fit. Ba kata ka dei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi em, haba ngi leh leh thma, nai ïa phong da ki jingphong jong ki briew. Bun sien ngi ong da kine jaka ngi phong da kato ka jingkah jong ki briew te, ai da ka kies. Ka kies ka dei kaei phi tip? Ka jingphong ka jong u Saul. Ngi mut ban ïada ïa lade da kiei kiei jong ka aiñ. Ba ngin ïaleh pyrshah, ba ngin ïa pyrkhat da kane da katai, ba ngin ïaleh ïa kita ki nongïaleh ka jong ngi. Ba ngin phah leit kñia noh, uto u nongkñia un ai sniew ïa kitai. Kynmaw kata ka dei ka jingphong ka jong u Saul. U David la pyrshang phong, kam fit ïa u, kam long, namar u dei u briew uba riewblei. Te dei hangta lada ngi ngi dei kiba riewblei em, ngin ym phah ïa ki briew ban ïaleh na ka bynta kita ki nongïaleh ki jong ngi. Ngin ym phah da ka aiñ, ngin ym phah da ka bor jong ki briew lane da kita ki jingkñia, da ki jingbyrtong, ba ngin ïaleh pyrshah ïa kita ki nongïaleh pyrshah ïa ngi. Ngin ym phah dano dano ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Lane uta u bymman. U David u leit bad u ong, ngam don ei, ngam don sum, ngam don waitlam. Bad u i ha ka kti ka jong U Goliath ba u don u sum, ba u don ka waitlam. Kaei kaba jia? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u David u pyndonkam tang da itei i maw, bad ka jri ka jong u ka wang wiaw, David na shyllang ka lon pdeng ha madan, bad u shim ïa ka wait hi ka jong u Goliath bad u khrai khlieh syndon hangta. Te dei hangta ka jingpynkhyllem, ka jingpynkyllon. Hangne ruh don kawei ka jinghikai kaba ong, ka jingsarong ka ïaid hashwa ka jingjot bad ka jingsngewmeng. Hashwa ka jingpynkyllon, u sngewmeng, u sngewsarong, u sngewlah, ba kata ka dei kaba matam lada uno uno u briew u sngewlah, u sngewsarong, u ong nga dei ma nga, uta u la khyllem lypa. Phin kynmaw ïa ki briew jong ka Babel, phin kynmaw em? Ki briew jong ka Babel ki ong, ngin tei ïa ka Babel kaba jrong haduh katta katta. Namar ba mynshuwa ngi tip ïa kata ha ka por ka jong u Noah, ba U Blei u pynshlei da ka um, bad haba la shlei ka um, don jaka rieh shuh, te ka daw ngi la ïap lut, mynta U Blei ngin ïa challenge ïa U Blei. Ba kata ka long, lada U Blei pynshlei kano kano ruh em, ngin shna da kane ka tower kaba heh bha, ngin shna da uta u mot ba heh bha. Lada U Blei pynshlei kano kano ruh ngin ïa shong shatei sha jrong jong uta u mot, ba uta u mot ki mutdur beit ban connect syndon sha bneng. U Blei u ong, to shna, shna. Shna, shna. Ki la ïa shna, ki la ïa bun kam, ki la ïa trei bad miet la bad sngi, ki la ïa mih bad syep bad sar, ki la ïa lut bad pisa bad ei bad ei baroh, bad spah bad sphew, ki la ïa theh lut hangta haduh shuwa ban poi shata sha jrong. Pat kot ïa ka bneng, ki mutdur ban kot syndon ïa ka bneng, shuh, ki mut ban kynjoh bneng namar ki sarong. Ba ki ong ban thaw nam syndon ïa lade, ki ong ba ngin ïoh ïa ka burom. Ba U Blei u ong da la thaw la jrong, ba kata la lut lut ka spah ka phew, la lut kata ka bor kaei, da poi da jrong dei U Blei u phah ïa u Mynsiem jong u, ba une u Mynsiem jong U Blei em u rung, ba u pynkylla tang ïa ka ktien. U khlem ïaleh da ka waitlam, u khlem ïaleh da u sum, u shu ïaleh tang ïa ka ktien. Bad mar shen poi kata ka bor ka jong U Blei ha uwei, ha uwei, ha uwei, une uwei mut kren mut rah maw, une uwei ong ching pang pung pang chi pang me. Une uwei pat, oh, kya ho raha hai? I don't know, man, what's up, man? Ina. Ei, la kulmar hangta, sngewthuh sngewthuh shuh. Namar ba U Blei u pynkylla ïa ka ktien la kulmar ka ïew. U khlem ïaleh. Nga ong ïa phi, lada u briew u arsap ne, U Blei u bun sap. Te da ka sap ka jong U Blei ka long ba u bun palat da kaba ngim lah ban poi pyrkhat u leh da kano. Da ka daw kine ki dang mutdur ba U Blei, ka sap jong ki ka dei beit, tang kawei beit ka sap jong ki ka long beit ba U Blei un sa pynjot da ka um. Hynrei U Blei u ong, ngan ym pynjot da ka um, ngan pynjot da u thylliej. Ki khlem poi pyrkhat ba kin sa jot da u thylliej. U Blei u bun sap, ong Blei u bun sap. Kine ki nang mutdur ban sarong ïa U Blei. Ka Baibl ka ong ba U Blei un ym ai ka burom hano hano pat. Amen. Ka burom ka dei beit jong U Blei. Ba dei hangta ngi i ba kita ki nongtei ka Babel ruh ki flop noh, ki kut noh. Ba ngi i ba une u briew ba sarong ruh u kut noh tang da iwei i maw, u khlem mutdur ba uwei u maw u rit un pynkyllon kat ïa u. Nga tharai em, u la deng tu ka helmet te, ngam tip ka Baibl ka ong no. Hynrei u la deng tu ka helmet em, nangne em, mih sha khmat kumtu te. Pynliaw ne khmat em. U la deng lut te, u peit em ïa i David em. U kren tu byrngem te tharai u la khlut sha ba shit ka sngi tharai. Nga tharai u sngewdom kumno u plied te ne ka helmet khyndiat. Kumba shi phong helmet shi ta em tu ka ïit tu, u plied tu ka ïit tu tharai. Tu ka nar u plied kumtu u peit tu. U don ne shane shane ruh ka nar. Tang ba lait tang ne ne. Jingbeit David la palat. U khlem mutdur ba uta u maw un dei ïa u, lada shi lah ban dei nane ne, dei nane ne, un beit haduh kano ne u khynnah rit. Un beit haduh kano. Small kid, chota bachcha, eh. U underestimate. Ka sap jong u te ka long beit ba u la train ïa u ban ïakhun para ba tough kan. Kata dei ka sap ka jong u Goliath. U ong para ba tough, para ba ïarah wait, para ba ïarah sum, hynrei utai u nongïaleh khlem rah sum, khlem rah wait, ai u rah da kaei katai? Da ka jri. Khlem trieñ ïa u ban ïa kawang, ban ïa shoh bad uba rah jri. Khlem trieñ ïa u Goliath ban ïa shoh bad uta uba rah maw. Ka stieh ruh bret noh. Ïa shisha kin khynnah rit ngan shu kyrdem noh kum. Wow, ko mei. Khlem mutdur. Dang bun ktien. Shu her wi maw thrap shu lang kaei kata ka skaiñ u. Te ma katba nong ta la pdeng madan. Wow. U khlem mutdur. Ka jingsarong ka jong u. Hangta hi, hangta la pynlehraiñ. Ka Baibl ka ong ka jingsarong ka lam hashwa ka jingpynjot, la pynjot ïa une. Namar ka thma kam dei ka jong u David, ka thma ka dei ka jong U Blei. Amen. Kata ka dei kaba u David u ngeit. Kam dei da ka wait, kam dei da u sum. Ka thma, ka jingïaleh ka long ka jong U Trai. Ba un aiti noh ïa phi ha ki kti jong ngi. Te dei ta phi don ka thma ka jingim ka jong phi, pynsngewbha ïa lade da kaba ong kumta, ka thma ka dei ka jong U Trai. Ba U Blei un sa aiti ïa me ha ki kjat jong nga. Amen. Un sa aiti, ong noh na ong me ruh sngew eh than, ïa phi ha ki kjat jong nga. Ngan ïuh da kaba standard ïa phi. Ngan ïuh da ka style. Te dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta haba ngi shakri U Blei, ngi tip ba kita ki nongïaleh pyrshah. Namar U Jisu la dep ong ïa kata, u ong nga ai bor ïa phi. Nga ai ka bor ïa phi, phin ïuh roit ïa ki bseiñ, ngi nang rtham ki bor ki jingdum, ki bor nongshun, bym don kaei kaei kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi. Te daw haba ngi ngeit em, ngi ïaid em, ym dei da kaba ngi ïaid, da kaba ngi buh ïa kata ka problem ha khlieh. Ngi ïaid ba ngi buh ïa ka problem ha kjat. Ngi ïuh beit kein. Amen. Shu sawa beit thrup thrap phriu phriau, phru phrak phru phrak. Ïuh beit namar balei? Ba ka problem kam don ha khlieh, ka problem ka don ha kjat. U Trai u la dep aiti ka problem ha ki kjat ki jong ngi. Te dei ta ka Baibl ka ong ba u Soitan u long kaei? Ka dpei ha ki sla jat. Te dei ta ka Salm kaba 91:13 ka ong, phin ïuh roit ïa u bseiñ bad ïa u seiñpoh, ïa u sing samla, seiñpoh phin leh ha kjat. Ngi tip ba U Blei u la dep pynrem ïa u Soitan, ba u Soitan um don ha khlieh jong ngi, u don ha kjat jong ngi. U dei bymman bym long shuh. Bymman shuh kane, no? No? La flop. Te ka dei kata u dei u bymman, u bym long shuh. Te dei ta haba ngi peit ïa ka jingkren ka jong u David, ïa ka jingngeit ka jong u, ngi i hangne. Namar ba u kren, namar ba u ngeit, u pynsngewbha, ta ka daw u khlem sngewsih haba u i ïa une u Goliath. Bad ki hynmen ki jong u te phi, da kiba la jeng, kiba la train bha. U Eliab, nangta u don sa uto u Shammah, nangta sa uto uwei u Abinadab, kine ki dei kiba la train, ki la, ani da ka sorkar la train ïa ki, da kita ki shipai kiba la train. Haba ki i u David, ki ong te une u khynnah u leh shongshit. Te namar ba u dang khynnah ma dang khluit snam, u shu leh shongshit. Um tip ïa ka sian ka saw. Um tip ïa kata ka jingma ka jing eh hangne, u shu wan beit hangne, u rah tiffin ïa ngi, u peit ïa uta u nongïaleh, u ong ngi ei ngane. Ngi ei ngane. Ngi Philistia khlem ot sher. He? He? U khlem tieng. Katba kine ki shipai kiba la dep train ki ong, ani u sum jong u da kawang tai la wai tat. Sum ba heh kat utu nar that jaiñ na phi, ong, ba heh ba kawang tu chker te phi tang bat um lah shuh te, her lang bad sum bad briew hi. Te dei hangta haba ki peit ïa kata ka jinglong ka jong u ba kita ki tiar kiba u don em. Ki don ki atiar jong ki briew phi, ki don ki atiar jong Saul, ki atiar jong ka jingïaleh jong kaba kynja doh. Ki tieng ba ki sheptieng ki da khynñiuh. Hynrei u David u leit beit to, u leh kum bymman to. Um i de kata ka jingeh, u i beit U Trai de. U i beit ba une u la dep rem lypa. Kata ka dei ka jingngeit ka jong u David. Te kata u sngewbha ha ka mynsiem. Amen. Te phin long kiba kumno? Kiba sngewbha ha ka mynsiem. To pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Te un ai ha me ka jingkwah ka dohnud jong me, ba u David u tip ba une un sa khlem em. Ka jingkwah ka jong phi nyngkong nga ngeit ba phi kwah ba u Soitan un khlem em. U dei ba la khlem. Amen. Phi kwah ban ïaid kum ki nongjop? Phin jop beit. 100 na ka 100 phi la dei lypa ki nongjop. Te ka daw ïaid da kaba pynsngewbha ïa lade man la ka sngi. Ba ju khuslai. Lada ym don bam ha ïing ruh, lehse ym don pisa, ym lei lei ong nga ka sa dap ta ka pisa. Ai tin. Tin buh shini ne. Lane synduk buh khaw, synduk buh khaw, sa dap duh khaw. Ngeit ym dap. Ni, kpa ruh ym don shuh. Nong ai khaw ruh ym don shuh, u khaw ruh ym don shuh. U khaw shisha ruh ym don shuh, u khaw kai ruh ym don shuh. Shu ong ïa u shynrang u khaw mo. Bud ïa u khaw. U khaw ruh ym don shuh. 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 Hynrei ngi don ïa u Kpa ba ha bneng, amen. Dei tang nga ngeit nga ong ïa phi. Pynsngewbha ïa lade, ym ju lei lei. Ym ju lei lei. Nga la ïohi ïa lade kata, ynda ba la ka poi ha last moment em, U Blei dei u show up beit, u mih beit, oi, oi, u khuslai beit. Te ka dei kata teng teng, u la jan kut, la jan lip, la jan lehraiñ. Ha kata khyllipmat U Blei mih, U Blei ong, oi, ong me khuslai ïa u. Te ka dei kata ngi ïohi beit ïa ka bor ka jong U Blei. Te ka daw u David u ïaid da ka jingngeit. U la ïohi ba mynha kato u la mih uta u sing. U pynïap ïa u sing. Te u lyngngoh uta u David kumno uta u sing u ïap. Mih ka dngiem, u pynïap ïa ka dngiem. U sngewthuh ba kam dei ka bor ka jong u. Trai dngiem i wan tu ai pak na ni kti ne, pak na ni trai. I dngiem long ba dung du sum te, David peit dei kumno nep na kti nga. U Blei u pynnep ïa ka kti ka jong u. Wan kat u sing te phi. Wan kat ka dngiem. U ïaleh. U ong ba kata ka thma kam dei ka, nga khlaiñ ma nga, nga tbit ma nga, nga nang ma nga. Em, u shu ong nga shu leh kumno to ka dngiem la shu ïap ïap. Shu leh to u sing, u sing shu babe wan to ri David. U ong kumno ym to nga leh tur khynnah rit u ong. Shu ïap ka ïap. Kata ka dei kaba nyngkong. Ka jingngeit ka jong u David. U pynsngewbha ïa lade ha U Trai. U sngewbha namar ba u ngeit. Kaba ar. Ngi ïohi ka jingshaniah ka jong u David. U pynsngewbha ïa lade ha U Trai namar ba u shaniah ruh ha U Blei. Phi lah ban shem ïa kata. 1 Samuel 24. Ngi pule ïa kane ka por. 1 Samuel 24. Ka Baibl ka ong kumne. Kane ka dkhot kaba 12, 13. Ka Baibl ka ong, to U Trai un bishar hapdeng jong nga bad jong me. Bad to U Trai un pynhiar kput ïa nga halor jong me. Hynrei ka kti jong nga kan ym long halor jong me. Kumta ka ong ka ktien ki tymmen, na u bymman ka mih ka bymman. Hynrei ka kti jong nga kan ym long halor jong me. U kren ïano? U kren ïa u Saul. U la lait na u Goliath uba long u nongshun uba paw. U ïakynduh mynta bad une u nongshun uba long u jong u hi, u syiem jong u hi, u Saul. Bad u khlem sheptieng ïa u Saul wat la u wan ban tbeh ïa u nadien nadien ryngkat bad ki shipai ki jong u ha. Ym dei ba u Saul i wad marwei marwei. U Saul bad ka kynhun jong u, bad ki shipai ki wan ban tbeh, u la long kum u lehnoh ha kane ka por. U la long kum u lehnoh, kat shaba leit kita ki wan wad, ba shu ïohsngew ta ki la wan, ïohsngew ta ïoh information to ki la wan full da kata ka jingthmu beit ban pynïap ïa u David. Hynrei u David u ngeit bad u shaniah ha U Trai bad u ong ïa kane ka kyntien, nga sngew ïeit bha, u ong. Kumta ka ktien, kumta ong ka ktien ki tymmen, na u bymman ka mih ka bymman. Ba ka ktien ka ong kumno, hynrei na ka kti jong nga kan ym long halor jong me. U ong ba u bymman hi un ïoh beit ïa kata ka nong jong u bymman. U shaniah ha U Trai ba u pynsngewbha beit ïa lade. U don ha kata ka krem hapoh En-gedi, u la dei ban, oh, i Saul i la ïohthiah hangto te, la shu dei ban shu ap ïa hak. Une ba bud ïa u David u ong, leh kumno David, pynlei noh ïa ne ne. Ïa masi khlem daw dang ot sa ngane lei. Shu ong kumno? Masi khlem daw ruh ngi dang ïa ot. Mo, Nga sngew ba ong, don ki nongmulai ba ong tang mo sri kham daw ne ot. Sri phai le. Te ka dei la une u la don lypa ka daw. U beh ba u pynïap. La dei u ban shu ot noh hi hangto, hynrei u ong em, kam dei ïa nga ban leh ïa kata, nga shaniah ba U Blei un sa leh. Ïa u David haba u ïakynduh ïa u Goliath u ong ngan leh ma nga, hynrei ïa u Saul u ong un leh U Blei. Amen. Ba ngi i shisha ba u pynjai jai beit ïa lade. Ka la don ka por kaba u David u leit syndon hapoh kata ka ïing jaiñ kaba u thiah u Saul, ïa kaba u la dei syndon ban pynïap ïa u hangta, hynrei arsien u ïoh chance, hynrei u shaniah, u ong nga shaniah ha U Blei, namar ka Baibl ka ong ïa kata, u ong ba ka ktien jong U Blei ka ong ba ym long ban ktah ïa ki ba la sleh. U tip ba u Saul u dei ba la sleh. Te u ong ïa uta uba la sleh u dei tang U Blei ban leh. Te dei u shaniah beit ha U Trai. Ba dei hangta ba u David u khuid. Ka kti jong u ka khuid na ka snam ka jong u Saul. Namar balei? Ba u shaniah ha U Trai. Te dei hangta um sngew khuslai. Ka dohnud jong u ka kmen beit ha U Trai. Namar u don ïa kata ka jingshaniah kaba u shaniah ha U Trai. Amen. Phi shaniah ïa U Trai? U Trai shaniah ïa phi? Shaniah ïa phi? U Trai shaniah ïa phi? La nang rit sur. Ngi baroh ngi shaniah U Trai, hynrei ka jingkylli ka long, hato U Trai shaniah ïa ngi? Ngi tip ba ngi shaniah U Trai. Hynrei to ka jingim ka jong ngi pat shisha, U Trai u peit u shaniah ïa ngi. U Trai u peit u David, u shaniah ïa u David. Te dei hangta u ai u ïa kane ka khet, ïa kaba un shong, ïa kata ka hima, ïa kaba um ju mutdur mynno mynno ba un ïoh. U shaniah U Blei ïa u David. Te ka daw la khot ïa u David a man of God's own heart. Lane uta u briew uba long kum ka dohnud ka jong U Blei. Te dei ta ka point kaba lai hangne ngi i ba u David u dei u briew uba dap ruh da ka jingïeit. Amen. Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne. Haba u don ka jingïeit em, lada phi don ka jingïeit em, ka sngewbha ka mynsiem ka jong phi. Lada phi isih ki briew em, phim nang ïohthiah ïoh dem tad. Uto u briew em, phi isih, um bna phi isih. Phi ba shu isih ki isih, ym nang ïohthiah ïoh dem, sa tang katno la mih ñiang mong ïa lade la ïap. Katba uto u nang sngaid dur dur, nang plung, nang dur dur te. Katba itu nang bishni pat nang tyrkhong, nang raikhoh, nang mih ñiang mong. Te dei hangta ngi i ba u David u don ïa kane ka mynsiem jong ka jingïeit, um pyrkhat sniew ïano ïano, te ka daw ka mynsiem jong u ka kylluid. Amen. Te ka daw wat ju buh shun ïano ïano. Naba buh shun em, teng teng phi leit sniew phi i em, ka shu kiew BP te. I kiew te. Kiew BP te. Jaka bun ïap tai kyllon ïa lade namar balei la kiew BP. Tang katno la ïap te. Te dei ta phi ïeit phin ym kiew BP. Amen. Phi i u nongshun jong phi, ai ni, klet noh. Ka jingïeit ka jong U Blei ka ai bor ïa phi phin klet wat ïa u nongshun jong phi. Amen. Phi la ïohsngew, phi la ïeit, da ka khmat u la leh sniew phi, u la kren sniew phi, la ïohsngew, u la tip. Hynrei da phi don ka jingïeit ka jong U Blei em, phi i ïa u briew em, phi isynei mynban. Ale dih sha na phi, phi ong. Tieng kylla sa uto, wai bih ban na shipit. U David, shuwa ba u Jisu un kren, u Jisu u ong, to ïeit ïa ki nongshun. To duwai namar kita ki pynshitom beit kiba leh beiñ ïa phi. U David u la dep ïoh lypa ïa kata ka dohnud ka jong U Blei. U ïeit ïano? Ïa u nongshun. Ata. Te ka dei kata, haba ngi ïeit, ngi pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Amen. Ka dohnud jong ngi ka sngewbha beit. Haba ngi ïeit ngi sngewbha beit. Te dei ta ngi pynsngewbha ha U Trai. Te kata dei kaba lai. Kaba saw, u David u don ruh kane ka jinglong kaba pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Ba kata ka dei ka jinglong jong ka jingpynrit. U David uba pynrit bha u David. Ïa pule ha kane ka por na 1 Samuel lynnong ba 18, ka dkhot ba 23. 1 Samuel 18, ka dkhot kaba 23. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Ka ong kumne. 18:23. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U David u kren. U ong, Bad ki shakri u Saul ki la kren ïa kine ki ktien ha ki shkor u David. Te u David u la ong, phi ñiew sting mo ban long u pyrsa kurim u syiem, haba nga ruh uba duk bad uba poh? Phi tip ne em ba u Saul u tyrwa ïa ka khun ka jong u? U Saul u tyrwa ïa ka khun jong u ba kata ka dei ka Mikhal, ba kan long ka tnga ka jong u David. U David u la ong, ani chance pe dance. Hynrei u khlem shim chance. U sngewthuh ïa lade ba u dei uwei, u ong ba nga long uwei. U ong nga long uba duk bad uba poh. U sngewthuh ïa ka aukat la jong. U sngewthuh ïa lade. Bun ki briew em kiba duk em ki kwah ban ïa compete bad kiba riewspah. Te dei hangta em ka khuslai ba ka mynsiem ka jong ki. Ïa itu ba riewspah thied kali, ïa lade ruh ngan thied kali. Ym don pisa shim da ka ram. Ba nga ruh, nga ruh spah. Pyni lang. Thied jaiñ kumto. Are, thied da katu, tu ka brand ap nga ruh thied lang. La dep ta thied phong tu juti ka jinglorni ruh ba i bete phong da kaei, phong da kaei. Ngam ju kynmaw peit phi nga. Hynrei don ki briew ba peit teng teng ki riam style teng teng, mano ban peit ïa phi katne katne. Em, kin don kiba peit. Ong tang kiba lorni kin peit. Ba kita kiba lorni em, namar ba ki lorni em. Oh, ka mynsiem jong ki em ka shu long kluk, khuit, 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 khuit. Ka shu long khuit, khuit, ka shu long kumno, ka shu long kumno. Bad ki shu kwah beit ban ïa ryngkat lang, ban ïa compete lang, ban ïa poi kyrdan lang kumta. Thied ïing to nga ruh thied lang, thied jaka thied lang. Da ïoh lok arngut ngan ïoh lang. Ni ta te la wai ta. Te dei hangta ki jynjar dei hangta. Ba ïa im, ba ïa im ha kane ka pyrthei ka competition. Ktien Khasi ka ong kumno? Kit kulai, bam hati. Nga i ha kine ki sngi ki long kumta ki briew. Jingïoh i barit, ka jingleh ba heh te la palat. Poi poi kut bnai tur khlieh beit. Kheiñ kheiñ jingkheiñ jingmih jingkheiñ. Nang kiew ka ram, nang kiew ka ram namar balei, ba sngew heh. Te dei hangta lada phi im rit em suk ka mynsiem. Te daw im beit katkum ka kyrdan la jong, wat ju kwah ban pynheh than ïa lade. Te daw lada phi dei ban ñiah, ñiah da ka cycle, ñiah da ka cycle. Nai kwah thied hi re scooty ruh, pyndon umphniang de. Ba umphniang ruh ym don, na kwah thied pat. Lada U Blei u la ai phi ar tylli ki kjat, u ai ïa phi ba phi lah ban ïaid, ïaid shuwa. Amen. Suki suki kan sa kiew. Ba dang ba kitai ki thied nga, ni su poh phi ni, nga ba poh, nga ba poh na. Don ki briew ki die ki jaka ki thied da kali te phi. Jingïabieit la palat. Ki die ka ïing ki thied da kali. Ka ïing ka kiew man la ka sngi ka dor, ka kali mar syn sei na showroom, toi mar syn poi surok ka la hiar. Nga don thied kali ba thymmai, nga dang thied da phew lak ïa ka thied, nga mut li tyrwa mynta kane, nga shim da kawei, u ïa pan mar shiteng dor, nga phuit poh jait. Ka jingïapan tad kali ba nang tip top mo ni la palat. Nga ong ïa phi ka dei kata, bun ki briew em ki thied kali da kaba die jaka. Jingbieit namar ba u tur don nga ruh nga dei ban don. Da ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi rit, im rit shuwa. Amen. Nga don dei i kong i sing i kynduh nga i ong ïa, pastor nga la die phi tu ka kali mo. Namar ba ki don hapdeng ki jingeh de. Ong nga mut, oh, to, ai nguh U Blei to mo phi, ïa mane phi la sngewthuh mo phi die kali. Phi thied da kaei? I thied man la kaba kham heh. La dep tang. Nga shu ong, hai re hai. Hai re hai. Nga ong te to, la die to kali thied to kali second hand ruh. Mo la ïoh thied kali second hand ruh. Poi hi am chuba leit te. Nga shu ong. Te ka daw ban duwai ruh em teng teng. Duwai kumno kein ba shu kwah leh ba heh beit. Poi poi jingeh phah duwai pastor, duwai kumno pastor, U Blei ruh um lah ban leh miracle phim tu jait briew te. Ba shu kwah ba ïa compete. U David u la dei hok ban ïoh ïa kane ka tnga. Hynrei ong ni nai phi. Ni long pyrsa kurim kat u Saul ni, nga ba duk nga ba pop ong. Te ma u ïoh ka ïoh te phi. Namar u pynrit u ïoh. Amen. Te ba u ïoh ïoh free te shu bang eh. Ym dei ba u leit thong ïa u syiem, ym dei ba u ong nga leit pyni kumta kumta ïa u syiem, u ïoh free. Kata ruh u ong ngam treh, u ïoh free ngam treh, u ong. Lada u suk ka mynsiem. U suk u David, namar u pynsngewbha em, hai te, na briew u sngewrit em u sngewbha. U briew u sngewheh em, jynjar ri. Leit dih sha ruh na, ym long leit dih sha da dukan ba tad na. Kajuh hi ka sha te. Ka pilar kumto hi, nga i tu sla sha kumto, ka dud kumto hi, hangto 10 tyngka, hangtai 250, lah da katai. Kajuh hi. Nga kynmaw mynta sngi. Don stage dkhar em. Leit, i thad ka doh i na ba, i peit na bar i biang i, da rung shapoh da, just ma u tung. Oh, bam ka bam, bang. Sa ka tad te phi jingbest. I bam da restaurant na, five star, kajuh quality. Ka doh la shu rem ei. Ta ka daw bam haba tad. La duna pisa. Terus pa tang ong i bam ka man tu siew san riew hynñiew 10 hajar. No problem haba show show te. Leh pau pau beit. Dei na. Ada hinta. Haba duk wat ju leh riewspah. Ïaroh ïa U Trai. U David u pynrit ta ka daw mynsiem ka jong ka suk beit. Ka mynsiem jong ka kmen beit. Te dei hangta u ïoh da ka khun ka jong u Saul. Te dei hangta pynrit da dei ban suk. Amen. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Ka Baibl ka kren ïa kata, u ong U Blei u ai ka jingai kham bun ïa kita kiba sngewrit. Amen. Jakob lynnong kaba 4 ka dkhot ba 6 ka ong ba U Blei u ai ka jingai kaba kham bun ïa kiba sngewrit. Ngi i ba U Blei u ai ka jingai kaba kham bun ïa une u Syiem David. Ngam pat ju i ba u Syiem David em. Ym da wei ba u Syiem David u kham popular ïa u Syiem David. Nga i ba u Syiem David em namar u pynrit U Blei u rah palat ïa u. U thoh sa ka Salm, u thoh ani beautiful. Te dei hangta em, U Blei u ong ngan ai ka jingai kaba kham bun ïa kita kiba sngewrit, hynrei ïa kita kiba sarong u ong kumno ngan ïaleh pyrshah. Te dei hangta ka eh than. Ka eh than. Ba dei hangta kane dei kawei ka character ka jong u David kaba pynsngewbha ïa U Trai. Ka jingpynrit. Kata ka dei kaba saw. Ka don sa kaba san. Ba kata ka long u David em u pynsngewbha ïa lade em ha ka jinglong beit. U beit. U beit ha ka dohnud. La ngi pule ïa kane ka por, 1 Samuel, ka lynnong kaba 22. Kane ka dkhot kaba 9 ter ter to haduh 19. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne ba u David u la thok ïa u Abimelek, u lyngdoh, u khun u Ahitub. Bad namar kane ka jingthok ka jong u, u la ïoh ban bam ïa kita ki kpu, bad kumjuh u la ïoh ïa kita ka wait ka jong u Goliath. U la pynrieh u Abimelek, u dang mutdur beit, u David u ong ba nga dang dei beit ha ka kynhun ka jong u Saul. Te dei hangta u Abimelek ruh u pdiang ïa u David. Hynrei u David u la dei u nongshun jong u Saul. Hadien ba u Saul u tip ba u Abimelek u pynrieh ïa u David, u Saul u wan da ka jingbitar ba u pynïap haduh 85 ngut kita ki lyngdoh ki jong U Trai. Bad u David, haba u la ïohsngew ïa kane ka khubor, u la sngewsih. Bad um shym la sait pop ïa lade. Um shym la sait khuid ïa lade. U David em, u pdiang bad u kubur ba ka jingbakla ka dei ka jong u. Kata ka dei ka jingshisha em ba u David em, u bakla bad u ong hooid nga dei ma nga. Bun sien haba bakla em ngim ju kynnoh ba dei ma nga. Bakla hi kynnoh ïa kiwei. Mano pynhoit ki um? Pynhoit ite. Em tip. Pynhoit ma, em tip. Duh ka tiar, mano pynduh, tip. Pynduh hi te, tip. Ba tieng ïoh shah mai, ne ba tieng ïoh shah siew, ne ba tieng ïoh shah pynkitkhlieh. U David em u hok, u beit. U ong kam lei lei, u sngewthuh ïa kane kawei, u ong ka jingbakla ka dei ka jong nga, bad u pdiang ïa kata. Bad namar ba u pdiang, te dei hangta phin i u pynsngewbha ïa U Blei. Kum sngi ngim ju kloi te ban pdiang ïa ka jingbakla la jong. Ki kynnoh beit ba da kiwei. Kumba u Adam, ynda haba u la leh pop, U Blei u ong, mano ba ong ïa me ban bam ïa u, ong kane ka briew ba ai ma me. Mano ba ai? Kane ka briew kaba ma ai ma me ïa nga, u kynnoh ïa no? Ïa i kong Im. Ka Im ong nga la ïap. Ka Im, U Blei u kylli ka Im, mano ba ong ïa pha ban bam? Ka ong uto u bseiñ. Kynnoh iwei, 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 iwei. Haduh mynta ngi kynnoh sah ïa kita, ïa kita, ba nga long kumne, dei ita, dei ita. Da fail, dei itu ka miss hi kaba bym ju hikai bha ïa nga. Te ma ïa lade jait tuh ba la palat. Ka skul hi ka bym long re. Kmie kpa ruh ngeit te, teng teng nga ïohsngew ïa kata, ba ki kmie ki kpa ki dom ki khun jong ki, ki complain ki khun em, ki khun ki, oh, katu ka miss ba long kumta kumta ki leit. Dumok te phi tu ka miss ne tu sir ruh. Khun jong ki te ki dei ki angel, ba shu rwai ba holy, holy. Ki dei ki khun ki holy suda. Tang ki miss kiba sniew. Tang kiwei ki dei kiba sniew, ki khun jong ki te ki dei ki anger. Dei hangta ki ong sei noh na kata ka skul. Ngin thep noh shuwa, balei duna skul. Balei? Fail kynnoh ïa kiwei. Flop ka jingim kynnoh ïa kiwei. Dom long ka jingim, dom long ka jingim kynnoh ïa ka lok. Ma pha hi. Ma pha hi, sympheu. Kynnoh ïa ki khun, phi khlem bok bok ïa nga haduh mynne. Shuwa ban mih, kynmaw mynshuwa jong bok bok bok, ïa kamai shibun shibun. Shi leh phi dang rip sha. Ha. Kynnoh. Kynnoh. Hynrei u David u khlem kynnoh. U David u kloi ban pdiang ïa ka jingbakla ka jong u. Amen. Ngi kloi ne ban shim ïa ka responsibility? Ne ngi kynnoh ïa kiwei ne? Oh, ba kumta, oh, ba kumta, oh, ba kumta. Oh, ba kumta, oh, kumta. Shu i beit tang ïa kiwei, i lade tang i. Te ka dei kata. U David u pdiang ïa kata, bad dei hangta u pynsngewbha ïa lade ha U Blei. U Blei em, u sngewbha ïa ki briew em kiba shim ïa ka responsibility. Wat la kim dei ma kane ruh ki ong nga dei ma nga em, U Blei u kmen ïa kata. Te dei da U Jisu phin kynmaw kane kawei, ka dei ka pop ka jong ngi te, hynrei u shim responsibility ha lade. U khlem ong, phai sha lei leh pop, shah dait phan to ïa ïap leit noh sha dujok. Nga la ong em nga, wat nym bam na tu dieng jing, jingtip ba bha ba sniew, phai ïa bam, shah kwah. Em. U Trai u pdiang ïa ka jingduna jong kiwei te, u khlem bakla, u pdiang ïa kata. Bad hangta em, lada ngi kloi ban pdiang ïa ka jingbakla jong kiwei khamtam em, u David u la bakla, u pdiang. Wat lada ka dei ba ngin bakla, lada kiwei ki bakla, da ngi pdiang ruh em, U Blei u sngewbha ïa kata pleng. Amen. U dei U Blei ban ai nong. Nga kynmaw da ka kot kaba ong, God sees the truth but waits. U Blei u ïohi ka jingshisha bad U Blei un ai nong. Ngi kynmaw ïa ka jingai nong ka jong U Blei ïa u Joseph, u ïohi ba ka dei ka tnga ka jong u Potiphar te kaba bakla. Hynrei u khlem ong nga khlem bakla. U sngap la ka sngap, u ong imat ka dei ka bakla jong nga. U khlem ïada, u khlem ïasaid ïa lade. Ki briew ki accuse ïa u, hynrei u khlem tim, u khlem tla, u khlem dom, u khlem bitar, lane u khlem don ïa kata ka mynsiem. U ong ba ynda lait nga nangne ne ïa kato ka tnga to Potiphar em, ngan sa peit ïa pha. U khlem bitar. U ong, mo, da lait nga, see you. Hynrei u U klet ïa kata ka nongleh sniew ïa u. Te dei ta U Blei em u reward, U Blei em u kyntiew ïa u Joseph em. U Potiphar u long hapoh jong u Joseph. U la long halor duh ba ka tnga Potiphar em ka shong ha ïing, la wai, la wai, la wai. Jing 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 jing, la long boss, la wai, nga te hangne la kut. Hynrei u khlem kynmaw hi kata lei. U da i ka tnga Potiphar, ong, "Hi madam," u ong man. Kata ka madam, "Bup, bup, bup, bup." "Hi sir." Nga tharai ka long kumta. Lehse ka don ruh teng teng mo. Ha ka jingïadon lang te mo, ki wan lang lehse ha ka jingkhawai ruh. Lehse u Pharaoh u khot jingkhawai te u khot lut ïa baroh. Lehse ki wan lang ha jingkhawai. Phi tharai kam tieng re ne ka lok jong Potiphar ka i u Joseph. Nga tharai thot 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 ka mynsiem shu kdep tuk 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 tuk, mynsiem, la dep la wai tat kong ne. Hynrei u Joseph u shong, "Hi madam," kumno, "Hello. How are you doing? You looking good, you looking great, yeah. Lady in red, yeah." Hey, hey. Oh. Are. Ani u klet. Te dei ta U Blei u kyntiew ïa u. Ba ka dei kata, u David u don ïa kane ka mynsiem. Dei ta U Blei u kyntiew ïa u. Ba u da kyrkhu em, wat ïa u khun jong u, ba un ïoh tei syndon ïa ka temple kaba sah jingkynmaw syndon ha ka history. Kaba ym pat ju don tad kum kata ka temple. Mynno mynno ruh. Kaba rem na kaba rem tam. Bad dei ha ka por ka jong u khun jong u Solomon ïa kaba u ïoh ban leh ïa kata ka burom halor ka burom. Namar ba balei? U Blei u kyntiew ïa u. Namar u don ïa ka jinglong beit, kata ka integrity ha ka jingim ka jong u. Te dei hangta ngi hap ban long kiba beit. Amen. Beit ha kiei kiei baroh. Wat ju leh arsap, wat ju leh thok, wat ju leh shkor, wat ju kynnoh ïa kiwei. Beit. Ka don ka integrity, lada ka dei ka pisa kaba dei jong U Blei, ai sha U Blei, kaba dei ka jong Kaisar, ai sha u Kaisar. Amen. Wan ong ni nga baduk ni, kumta nga ong kynnoh ni, ka ïew ka hat ym long re, mynta ni ai kumno. Ym long re. Ïoh pynduh syndon, U Blei u thang da ka ding, ïoh duh syndon. Mo. Don ki briew ki ong, ym long ïew phi pastor, kumta kumta, pluh dukan syndon. La wai lut syndon. Ym long syndon shuh ka ïew. La pluh dukan. Te kata wat ju ud, wat ju ong ba kumta bym jia, long hok, long beit bad U Blei. Amen. Ba ka dei kata, ngi peit sa kawei pat, kata ka dei kaba hynriew. Ngi hangne ba u David u don ïa ka mynsiem jong ka jingmap. U don ïa ka mynsiem jong ka jingmap. Lada phi don ïa ka mynsiem ka jingmap, em, kane ka mynsiem, em, ka pynsngewbha ïa lade, ïa lade sngewbha, U Blei ruh sngewbha. Namar U Blei jong ngi u dei U Blei ba kloi ban map. Bad u kloi ban pan map. U la bakla. U map. U don ïa ka jingbakla ka jingim jong u, u pan map. U kloi ruh ban map ïa kita kiba leh sniew ïa u. Kumba ong ïa phi u Saul, ngin pule ha kane ka por. 2 Samuel lynnong ba 12. Kaei ba jia hangne? 2 Samuel lynnong ba 12. Kane ka dkhot kaba 2. Bad U Trai u la phah ïa u Nathan sha u David. U la wan te sha u, bad u la ong ha u, ki la don arngut ki briew ha kawei ka shnong, uwei u riewspah bad uta uwei u baduk. Uta u riewspah u la don shibun eh ki langbrot bad ki masi. Hynrei uta u baduk um shym la don ei ei, hynrei tang iwei i khun langbrot iba rit, ïa iba u la thied bad ïa ba u la bsa. Te i la nang san lem bad u, bad lem bad ki khun jong u. Na ka jingbam jong u la ju bam, bad na ka khuri jong u i la ju dih, bad ha ka shadem jong u i la ju thiah, ba i la long ha kum ka khun. Hangne ngi ïohi ba U Nathan, u prophet jong U Blei, u wan ban expose ïa ka pop ka jong u David. U wan ban pynpaw pyrthei. U David u sngew beit haba u leh pop ym don ba ïohi. U sngew beit kumba ym don ba ïohi. U itynnad ïa ka Bathsheba. U ïashong bad ka, ka la armet. Te dei hangta u khot ïa u tnga jong ka, u Uriah, bad u ong ïa u Uriah, me wat nym leit thma, shong shuwa ha ïing. U mutdur beit ba lada u ïashong kha bad ka Bathsheba kan sa armet. Te dei hangta ban ong beit, oh, ba ka armet na u tnga jong ka, hynrei ka la dep armet shuwa ïa kata. Bad u Uriah u ong em phi syiem, u long hok haduh kata, u ong, haba ka don ka thma kumno ngan leit sha ïing, kumno ngan shim shuti haba ka don ka thma. Te dei hangta em, u David u ong la wai hangne sa lap ne ka pop jong nga, ba u leh kumno phi tip, u ong ïa uto u shipai rangbah jong u, ei buh syndon ïa uto u Uriah shatei shakhmat phi, shatei shakhmat duh sha katei ka madan thma. Ba u Uriah em u la buh ïa u shisha shatei sha madan khmat duh. Bad kaei kaba jia, ha madan khmat te, khmat duh te, kaba ïakynduh beit kheng beit te ba ki nongshun, da ka wait da ka sum beit te. Te dei hangta u ïap ha kata ka thma. Bad ynda la ïap u Uriah, u David hana u shim ïa ka Bathsheba ban ong, kane ka dei ka tnga jong nga, nga la ri ïa kane ka tnga ka kha ïap saw. Namar ka la ïap u tnga, nga dei u syiem babha, ngan ri noh ïa ka. Te ma la napoh napoh la dep leh kam. Te dei hangta em, haba ka la armet, u mut ban pyni sha ka pyrthei ba nga nga long u babha, u syiem uba sbun, uba ri ïa ki riew kynthei. La kha ïa u khun. David ong ne bes, la lait ksuid nga war. Tip ma, kaei kaba jia, u Nathan te u tip ïa kata. U Nathan dei u shakri jong U Blei. Bad ynda haba la expose ïa kata ka pop, phi tip dei tang u Nathan ba tip ïa kata ka pop. U David em ha ka jingshisha kum u syiem em, u la dei ban ot noh sha khlieh jong une u Nathan ruh ban batai stad ne. U la dei ban pynjah khlem noh syndon sa ïa i Nathan. Hynrei u tip ba u Nathan dei u shakri jong U Blei bad u burom ïa kata namar u tip ba dei tang U Blei uba pynpaw ïa kata ka pop rieh ka jong u David. Te dei hangta haba u ïohsngew ïa kata ka jingbatai ka jong u Nathan, u ong ba i don itai i khun blang, kumta uta u briew ri tang iwei, u don tang iwei ïoh dud nangta nangta, u ong wan sa uwei uta u briew ba bun ba ta ki langbrot, ha jaka u pynïap ki langbrot la jong, u pynïap da ka langbrot jong uta u briew ba don tang iwei ka langbrot. U David, wei uta, u ong, wei, u leh khla, wei uta. Wei uta. Uba leh beiñ kata kata, u don shibun ki langbrot, u leh bam da ka langbrot jong uta uwei ba don tang kawei ka langbrot. Ba u Nathan ong dei ma me. U ong ma nga, kumno ma nga. Tu sa expose, u ong me ma bun ka kynthei me kwah kano. Balei me leit shim ïa ka jong u Nathan, oh, ka jong u Uriah. Hangta ka pynpait ïa ka dohnud ka jong u ba u da pan map ha khmat jong U Blei. Ba ka dei kata, haba ngi pan map ïa ki pop em na U Blei, ka mynsiem jong ngi ka suk. Amen. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai ba U Blei u da sngewbha ïa u briew uba pan map la jong ki pop, hynrei don ki briew em ki la leh pop ki ong nga ba biang beit. Wa balei? Ynda ïoh 10 ngut lei ïoh. Ha? Ïoh tnga ruh lei shibun ki ong, peit David ba bun ka tnga. Ni peit Solomon lei da ki hajar tylli. Leh ïoh. Kynmaw kane kawei ba U Blei u khlem ong ïa u briew sa ïoh tnga 1000 ngut. Ne tang ar ngut ruh. U ong ïa u briew la buh tang ïa uwei u briew bad kawei ka briew. Ka dei tang ka jingïap kaba lah ban pynïakhlad. Ki briew ki ïasaid nia kine ki sngi ki ong, oh, na peit myndai na U Blei u shah beit. U Blei u khlem shah. Ka dei ka mon ka jingbrai jong ki briew ba ki ïoh tnga shibun. U Blei u khlem ai permission. Ka dei beit ka mon ka brai jong ki briew. Kam dei ka mon ka jong U Blei. Ki don ki niam kiba ong, oh, uta U Blei jong ki u ai permission ba u ma u nongbud te u ïoh haduh khyndai ngut, kita ki nongbud, mi sia saw ngut la biang. Me nai la lot than, nga khyndai ngut la biang, me tang saw ngut la biang. Kum kata ka niam ruh ka don. Da la poi sha bneng leh 70 ngut. Ni pyrthei tang saw ngut. Kita ruh ki dei kiei, ki thei 60. Da poi sha bneng 70 nai. Te. Te ba bit bit kata te phi ong te nga ruh kwah leit noh shata phi te. 70 ngut te ngan manage kumno kan. Ka Baibl ka kren ïa kata ba u David u sngewthuh ïa kata ka pop ba u da duwai, u da ïam, u da lynñiar ha khmat jong U Blei, ba u da thoh sha ka Salm 51. Ba u da ïam ha khmat jong U Blei. Ong pynkhuid ka dohnud jong nga Trai, nga tngit palat. Bad u ïam, u pan map bad U Blei u da shem ïa ka jingsngewbha. Haba u briew u la bakla, u pan map, U Blei jong ngi u dei uba khraw ban isynei, uba khraw ban map ei. Te dei ta ka shithi kaba nyngkong, Ïoannis lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 9 ka ong, lada phi phla ïa ka pop ka jong phi, U Blei jong ngi u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa ki pop bad ban pynkhuid ïa ngi na kata ka bymhok baroh. U Blei u ong, bad u David kata phi na pule na ka Salm kaba 32 ruh hangto u ong ïa kine ki kyntien, u ong, suk uta uba la ïoh map noh ïa la ki jingpalat jong u, uba la ïoh tyllep noh lin ïa kita ki pop jong u. Suk uta u briew ba U Trai um ïoh shuh ïa ka jingbymhok jong u, bad uba ka mynsiem jong u ym don ka jingshukor. Ka dkhot, kane ka Salm 32 ka dkhot ba 5 ka ong, nga la phla ïa la ki pop ha me, bad ïa ka jingbymhok ngam shym la buhrieh. Nga la ong ngan phla ïa ka jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok jong nga. Selah. U ong nga la phla ïa ki pop ki jong nga ha me. U la phla da ka dohnud kaba lwet, da ka mynsiem kaba sngewsih. A Trai, men ym ibeiñ, u ong. U Blei u la map ïa u David. Bad haba u briew u pan map na U Blei, u suk ïa lade. Te dei hangta lada u briew um pan map ïa la ki jong ki pop, lada um kylla kaba mut na kata ka pop, em, kam myntoi. Lada u ïap ban rwai, suk ha ki kti U Jisu, un ym suk lada um shym la pan map bad ban kylla kaba mut. Nga ju ong ïa kata, ka bha ban rwai ïa utu u briew, kordit ha ki kti u Soitan. Kordit. Lada u briew um shym la phla la ki jong ki pop, lada um kylla kaba mut, lada um im bad U Jisu, um kordit ha ki kti u Soitan. Kordit haduh jok. Ym suk ha ki kti U Jisu. Kata ka la shu dei tang ka jingrwai ba shu rwai pynhun ïa ki bahaïing. Suk ha ki kti U Jisu. Katba uto uba don hangto synduk, em, lada u nang kren, u ong ksang eh, u ong. Namar ha ka sngi kaba u la ïap, ka mynsiem jong u ka la poi sha dujok. Kam dei ha kato ka sngi hi ban leit tep un leit dujok, ha. Ha ka sngi kaba ka mynsiem ka la mih, ka la mih. Ngi pat ngi Khasi teng teng ngi ong shuwa ban tep te, la dep mih te lai sngi shuwa. Ki leit suk mo, leit suk mo, la dep leit. La poi sha shaei tam tip. Na shi ai bai lynti ruh na. Namar ka bai lynti ban leit na khyndew sha bneng ka ïaid da khlieh Gandhi. Pisa da khlieh Gandhi, em. Trai ka ïaid da khlieh Gandhi, trai sha bneng ïoh bai kali. Tang te pyrkhat bieit palat sih. Bad pisa. Te mynta don pisa. Don ti wei ba ïap ma kane lei te phi bad juti bad slipar ai lang na. Ban donkam slipar te sha bneng na. Phong slipar sha bneng. Oh, thep lang, thep lang slipar na. Ban donkam na ka slipar na phong sha bneng la dep tat. Buh lang tu panjama em pyrdi thiah ina in phong na kane panjama na. Te la dep tat na thep lang tu ki jaiñ in tu ruh. Na bin leit bai full set bai kumba leit shanore shanore. Kata ki jingpyrkhat bieit, ki jingmutdur bieit. U briew uba la kylla kaba mut, shisha u long uba suk. Naduh ba u dang im ha kane ka pyrthei u long u briew uba suk. Ba un da la mih kane ka mynsiem ruh, wow, ong suk ha ki kti U Jisu. Shisha U Trai u wan ban shim ïa u, ba ki angel ki jong U Blei ki wan ban pdiang ïa u sha kata ka jaka bymjukut. Amen. Haleluya. Kata ka dei ka jinglong ka jong u David, kaba u pynsngewbha ïa lade ha U Trai. U Blei u sngewbha namar u map, u pan map la ki jong ki pop, u phla la ki jong ki pop. U suk ïa lade bad u suk ruh ha khmat ka jong U Blei. Bad kaba san, bad kaba hynñiew, mut bad ong, kawei na ka jinglong ka jong u David kaba ngi tip bha ïa u, u dei u nongmane. Te dei hangta haba ngi peit, u David u dei u nongmane. To pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai. Pynsngewbha, ka mut lada phi mane, phi sngewbha ïa lade. Phi ïaroh ïa U Trai, phi pynkhraw ïa U Trai, phi kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u, suk ïa lade hi. Amen. Amen. Ta ka daw wan jingeh, mane. Wan jingleh, mane. Phi kmen, mane. Phi sngewsih, phi mane. Haba phi mane, phi kmen ïa lade, phi pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Ta ka daw u David, wat la da u dei u khun uba la shah kyntait, nga lah ban ong lehse. Namar ha ka por kaba u Samuel u wan ban pynsleh syiem, em, u kpa u klet te u khun jong u. U Blei u ïeng tu ter ki lain tu, u Samuel ong mut pynsleh dei une, u Blei ong, ym dei re. Une, aha, une, une, aha, une, aha. Te u ong, la lut uta u khun baroh. La lut, lut baroh. Te u Samuel u kylli u kpa David, u Jesse, ong, mynta don khun ne? Ong, one, two, three, four, five. Oh, don sa uwei. La klet. La dei ban khot lang te klet ïa u David bapli u. Ym don kynmaw, mar nong ap langbrot bapli tyrpad. Kynmaw, oh, don sa uwei, te wan, wan u David. U David u ong, da wan nangtai, ra dngaw tharai mo. So kane ka ngap ruh la pait, pdang lut baroh khoit, saw syntiew ktien jong U Blei. Nga sngewtynnat nongmylliem hi, nongmylliem shi saw ki ngap. Mynta make up ruh ki saw ki ngap. Te u David u long kumta tharai. I wan la pait pdang eh. Ha? Ki ong, "Papa, kane ïa?" "Ïa, ïa ngane, ïa ngane mer." Te mut pynsleh, dei, ong, dei une. Trai ho dei une, te u ïoh mo, te men shi peit khmat he, tukur. Ïoh bad duh. Bad duh Shillong. Bad khatduh Shillong. Nyngkong. Te dei tang u David nga ngeit u dang don sha khlaw, u dang mane ïa U Trai, u dang ïaroh ïa U Trai, u don ba kato ka jingtem ka jong u tem mane ïa U Trai, u pynsngewbha ïa lade ha U Trai, u kmen u mane ïa U Trai, u sngewbha beit, lada don ba kim blang ruh u sngewbha beit, lada u long syiem ruh u long kumjuh hi, u khlem kylla, namar u sah hi u nongmane. Amen. Don ha ïing jong u Saul beh ksuid u tem la ka tem, don hapoh kiti ki mrad u tem iti ki mrad, ai kumne lei kot. Ti blang meh, mune kot teng neng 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 neng. Ym dei uta. I blang meh, u ïarwai, u tem, u ïarwai bad ki blang. Ki blang ki subang, ai sngap ini boss ngi, ai. I Bah David, ai, rwai, tem rwai, marwei marwei sha khlaw. Teng teng shi peit actor Hindi nong i shi rwai bad actress sha khlaw arngut arngut. Ong David long kumne mum tu, bat da tu dieng na. Ha. Ngong, don ba rwai kumne sa, ma de, trai David long kumne rwai marwei marwei sha khlaw. Mane trai. Tang de wa samla ïa rwai kumne teng teng ka. I. Ngam ju lap re u samla ïa rwai samla sha khlaw tu. Kine tang ki nongmane kiba lah ban leh kumta. Nga i shisha ba u David u don marwei, u rwai, u mane, u kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ba dei na ka daw la khot ïa u ruh. U don bad ki blang ruh u dei u nongmane, u don bad u Saul ruh u mane, bad ha u mane u David wat u ksuid u mih. U ksuid u notice ïa ka anointing, ïa ka presence ka jong U Blei. Te dei hangta da phi rwai ma phi, rwai haduh ba ki ksuid kin mih. Amen. Wat ju rwai shi rwai tang la jynhaw. Jisu pho pho pho. Ha? Wat ju rwai pho pho. Wat ju rwai tang ba shu mih jynhaw, ba shu rwai, oh, rah kti, oh, oh, wat ju rwai kumto, rwai haduh ba ki ksuid kin phet. Amen. U David u rwai, ki ksuid ki sngewthuh de, ym long. Tang da ki ksuid kiba don, kita ki mynsiem bymman kiba don u Saul, ki ïohsngew ïa ka jingrwai, ka jingtem, ka jingput. Ki ksuid kim lah shah, ki hap ban phet. Wat kita ki nongsngap ruh te ki ïoh ïa kata ka jingsngewbha. Ki ïoh ïa ka jinglaitluid. Ba ka dei kata lada phi don marwei ha ïing em, lada phi dei nongrwai nongmane em, sa peit ne ha ïing baroh khoit ki sa kylla long ki nongmane. Amen. Ksuid phet lut. Para marjan bym ju sngewtynnat ruh em. Da phi rwai ma phi nyngkong sre lah ban kyllut, da phi rwai rwai man la ka sngi haduh ba ki das. Ha? Subang dei. Oh. Te dei ta nyngkong ki lah ban beiñ ïa phi, hynrei continue ban mane. Namar te ksuid ba pynkyllut ïa uti u briew em in sa phet, uti u briew in sa bang ban sngap ïa ka mane. Ka jingïaroh ka jong phi in sa wan lang, to kin ïa praise worship lang kin ong. Amen. U Paul bad u Silas ki rwai ki ïa mane. Hapoh ka byndi, kito ki nongkam sniew kiba don hapoh byndi, kito kiba trai kiba don hapoh ding, ha kato ka byndi. Oh, nga shong da ka ktien phareng mesmerize. Lane ki don ha kata ka anointing ka jong U Blei em. La pra ka jingkhang em ki klet ban phet. Namar ki don ha ka anointing. Haduh ba uto u nongap byndi de u la mutdur em, u la ïa phet lut na jail. U la mut ban dung sa ïalade namar la lait ta ka gate. La pra ka dei ki jingkhang ne ki khyrdop. U la mutdur ba ki la ïa phet lut. Hynrei ka anointing ka jong U Blei em ka pynmih lut ïa ki ksuid baroh kito ki nongkam sniew, kito ki criminals. Rwai u Paul u Silas, ym don jingtem ïa tu sia lei nga trai. Tang tu ki jri trai chiao chiao ka em tu em. Thap kti to. Trai pas jat a ch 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 ch. Leh ym tu ka kangaroo te. Hindi shi don kangaroo mo kiang. Teri kangaroo me tu shi don kita. Ki kynjri ki long kum katu ka. Phi em tu shi dang ne tu ki jat ba shiat. Shim to. Katu. Ki rwai ki tem da kata haduh ba ki ksuid kiba don ha kata ka byndi, kiba don ha kata ka mynsiem jong kita ki criminals, ki mih lut nangta haduh ba ynda la pra ma kata ka byndi kim nang ïa phet shuh namar u Mynsiem Bakhuid la wan ha ki. Amen. Tang kwah nang phi rwai ma phi em. Ïa lade ruh suk. Kita kiba sngap ruh ki suk. U Blei ruh ïoh ïa ka burom, U Blei ruh suk. Oh, ïa subang. Tang nga shu ong ïa phi em. Te phi kynmaw, kynmaw kata haba u Paul u Silas ki rwai em. Ki rwai te kito. Ki rwai. Jesus, Jesus, we'll praise you. Ki rwai mynta ba U Blei u sa ïahap te u ïuh lang Blei. Mar shu ai Jisu ïa ka kjat jong u em, u sa ïahap te ka jingrwai. Ki mane, u kyrdem te U Blei ruh, mar shu kyrdem U Blei em, ka wan ka jingkhynñiuh ha kata ka byndi. Lada U Blei u sa ïahap ka jingrwai jong phi em, U Blei ruh kyrdem kjat lang em, la khynñiuh pyrthei baroh kawei. Amen. Ba kata ka pyrthei jong ka jingdum em kan pra lut. Kita ki jingkhang baroh kiba khang kiba set kut ïa phi kita kin pra lut. Amen. Te dei hangta u David u dei u nongmane. Te dei hangta ngi i ba u pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Te dei hangta u ïoh ïa kaei, ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong u. Amen. Ba nga sngew kane ka sngi ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. To pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. To aiti la ki lynti ha U Trai, to shaniah ruh ha u, te un pynlong ïa ka. Aiti ka lynti ka jong phi ha U Trai. Ba kata dei ka lynti kaba U Blei u kwah ïa phi. Ba phin don ïa kine ki hynñiew tylli kiei kiei, ïa ka jingngeit, ïa ka jingshaniah, ka jingïeit, ka jingpynrit, ka jingbeit. Kata ka jingmap, ka jingpan map bad ka jingmane. Phi don ïa kine. Pynbeit la ka jong ka lynti ka jong phi. Aiti ka lynti ka jong phi ha U Trai. To shaniah ha u. Un pynlong beit ïa ka lynti ka jong phi. Amen. U Trai un pynlong beit ïa ka lynti jong phi. Ong U Trai, to ong bad nga, ong U Trai. Un pynlong beit ïa ka lynti na ka bynta jong nga. Amen. Ta ka daw phi ïaid em, ka lynti ki shu plie la ka plie hi. Ki don ki gate kiba la khang ki plie la ka plie hi. Teng teng phi da leit shatei shapoh toll gate ki don kito kiba kah ting em. Phi ïaid phi tu ting ka plie la ka plie hi, ïaid ka ïaid, la dep siew te. Ïaroh ïa U Trai. Kin ym don kiba khang ïa phi. Kita ki dieng jingkhang nar kiba khang kin plie hi. Kita ki jingkhang rnong kiba khang ïa phi, kita kin lwet jin, ong ka ktien ka jong U Blei namar U Blei. Haba phi pynsngewbha ïa lade ha U Trai, ki lynti jong phi kin beit beit. Amen. Bad kan beit beit thik sha ruh sha bneng ruh. Ym don ba lah ban khang. Ïaroh ïa U Trai. Tang ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi. Ba ngeit phi ïoh dang jingkyrkhu lem ïa kane ka jinghikai. Ngi ïeng na ka jaka shong ka jong ngi kane ka por. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin mane, ba ngin duwai ba U Blei un ai ngi. ïa kine ki jinglong ha ka jingim ka jong ngi. Ngin duwai. Ha kane ka por ngin rwai kato ka jingrwai kaba ngin ju rwai na ka por sha ka por, kata ka dei pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Haleluya. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Wad beit noh ïa nga na khmat jong me A Trai. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Wanlam pat ha nga jingkmen jingpynim jong me. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Haleluya. Pynkhuid ïa dohnud jong nga A Trai. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Haleluya. Pynkhuid ïa dohnud jong nga A Trai. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Wat beit noh ïa nga. Wat beit noh ïa nga na khmat jong me A Trai. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Wanlam pat ha nga jingkmen jingpynim jong me. Pynthymmai u mynsiem hapoh jong nga. Kane ka long ka jingrwai, ka long ruh ka jingduwai. Ngi duwai ba U Trai shisha un pynthymmai ïa ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin long kita ki briew kiba pynsngewbha ïa lade ha U Trai. U Trai un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Shisha to ai ba ngin long shisha kiba thrang bad kiba sliang ban pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Kumba u keirang u thrang ïa kita ki wah um, to ai ba ka mynsiem jong ngi ruh kan thrang kein ïa U Trai. Ngin ïa rwai kata ka jingrwai, kum u keirang u thrang ïa ki wah um. Kum u keirang ba thrang ïa wah um, mynsiem jong nga ka thrang ïa me. Trai, me long jinghun dohnud jong nga, nga thrang ban mane ïa me. Ai ba ngin long shisha kum kita u keishynrang lane u keirang uba thrang ïa ki wah um. Ngin thrang ïa U Trai, ngin sliang ïa U Trai, ngin thrang ban pynsngewbha ïa U Trai ha la ka sngi. Shisha ko Trai, ai bor la jong ki khun ki jong me, ngi ba don hangne bad baroh ki ïohsngew lang ha kane ka por. Haleluya Trai. Kum u keirang ba thrang ïa wah um, mynsiem jong nga ka thrang ïa me. Trai, me long jinghun dohnud jong nga, nga thrang ban mane ïa me. Kum u keirang, kum u keirang. Kum u keirang ba thrang ïa wah um, mynsiem jong nga nga thrang ba mane ïa me. Trai me long ka bor bad ka stieh, tang ha me Trai mynsiem ka pyndem. Trai me long jinghun dohnud jong nga nga thrang ba mane ïa me. Trai me long, Trai me long ka bor bad ka stieh, tang ha me Trai mynsiem ka pyndem. Trai me long jinghun. Dei tang ma me ko Trai ba lah ban pynhun. Mane ïa me. Nga thrang ba mane ïa me. Nga thrang ba mane ïa me. O shisha ko Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por ba U Trai un ai ha ngi ïa ka bor ba ngin pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Trai, ha kane ka por nga wan ban duwai ko Kynrad ryngkat bad kine ki khun ki jong me Trai. Ba men ai ha ngi ko Trai ïa kata ka jingthrang, ïa kata ka jingsliang kumba u Keirang u thrang ïa u ong. Ngin thrang, ngin sliang ïa me Trai ba ngin im ban pynsngewbha ïa me Trai. Ïa me bad tang ïa me ko Trai. Ba ngi tip haba ngi pynsngewbha ïa me A Blei. Kita ki nongleh sniew, bad kita ki nongbishni, bad kita ki nongleh bymhok. Ki bor jong u bymman, ki bor jong u Soitan ki dei kiba la shah rem lut. Ngin ïohi ïa ka khmat jong ngi ko Trai. Kin long shisha noh kum uta u phlang ba la ot noh. Lane kum uta u jhur uba jyrngam uba ïap stai noh. Ha ka presence ka jong me Trai. Trai nga duwai, ngi ainguh ïa me ko Pa ha kane ka sngi. Ba ngin ïa thrang ban shakri ïa me. Ba ngin ïa thrang ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Ba ngin ïa long shisha kita ki briew kiba ïaid da ka jingngeit. Kiba don ïa ka jingshaniah ha me. Kiba dap da ka jingïeit, da ka jingpynrit, da ka jinglong beit, da ka jingmap. Ba ngin long ki nongmane ki jong me Trai. Don shibun Trai ki khun ki jong me kiba hap, kiba shah lyngshop ha ki bor jong ka jingdum, kiba shah lyngshop ha ka bor jong u bymman, kiba shah lyngshop ha ki jingeh ki jingïaleh jong ka jingim. Hynrei Trai me don ha kane ka jaka ban pynkhiah, ban pynthymmai, ba kin ym sah ket sah ban ïap op A Blei ha kata ka jingeh kaba ki don. Hynrei Trai kin long kiba laitluid, ba ki lah ban ring mynsiem laitluid naduh mynta ka sngi. Bad nga tip ko Trai haba ki im ban pynsngewbha ïa lade ha me, men ai ka jingkwah ka dohnud ka jong ki bad kaei kaba ki angnud A Blei. Haba ki la pynsngewbha ïa lade ha me, me dei U Blei uba kular ban pyndep. Duwai kyrkhu ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Don hapdeng jong phi lehse kane ka por phi sngewdonkam ïa ka jingduwai. Phi ong pastor ngi donkam ïa ka jingduwai, ngam tip phi donkam ïa kaei. Ïa kano kano phi donkam ïa ka sngi, ka jingpynkhiah, ka jingpynthymmai bor. Phi donkam ïa ka jingktah ka jong U Trai, ka jingpynsleh ka jong U Trai. Phi lah ban wan sha khmat ngi ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Kane ka sngi phin mih nangne ki briew kiba la sleh ki jong U Trai. Nga thrang ban dohnud jong nga nga thrang ban mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Nga kren ïa phi ba kito ki jingthiah kin ym lah ban bat sah ïa phi hangto. Kine ki jingpang kin ym lah ban leh trai khlieh sah ïa ka met jong phi namar U Jisu u dei U Trai ka jingim ka jong phi. U Jisu u dei U Nongpynkhiah. U Jisu u dei U Nongpynim uba khraw. Uban leh ki kam ba kane ka sngi. U Trai u la ïohi ki ummat jong phi, U Trai u la ïohi ki jingjaw kita ki ummat ki jong phi. Kita ki ummat ki jong phi, U Trai u pynkhiah. U Trai u la ïohi ki jingïam, ki jingud ki jong phi. Ki jingpait kata ka mynsiem ka dohnud jong phi. U Trai u ïohi ba u leh ki kam ba, haleluya. Nga duwai kita ki jingeh baroh kin kynriah. Trai nga duwai. Kum ki khun jong me Trai. Ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me Trai, ngi mane ïa me. Ki khun jong me ki ïoh khiah. Ka bor jong me Trai ka wan na ka met jong ki khun, na ka mynsiem jong ki Robert. Ki ïoh khiah na sien naduh mynta. Ka met kan khiah, ka mynsiem kan khlaiñ. Kan koit noh sien kein ban shakri ïa U Trai. U bymman u dei u bym long ei shuh. Bym long shuh, u bymman u dei u bym long shuh. Kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ïoh khiah, ka ïing kan ïoh khiah, khun jong phi ïoh khiah. Bor jingteh jingkhum, ki bor jingdum, ki bor bymman. Haleluya, kin lait noh. Haleluya. Phi khuslai beit, phi khuslai beit na bynta u khun, phim tip u leit shaei. Phi tieng ïa u leit tuh, u leit thiem, phi tieng ïa u leit kino kino ki kam sniew. Trai un pynkhiah ïa phi. Trai un pynim ïa u khun jong phi. Trai un leh ki kam ba ka ïoh ka kot ka jong phi, un leh ki kam ba ka ïoh ka. Trai un kyrkhu ïa phi, uwei uwei kane ka por ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Trai u long ka jingpynim ka jong phi, ïano phin kawei. Trai u long ka bor bad ka jingshai ka jong phi, ïano phin shakri. U Trai un kyrkhu, long shlur ong U Trai. Long shlur, phin ïohi ki kam ba jong U Trai. Ngeit! Phin ïohi ki kam ba jong U Trai. Phin long kiba sting naduh mynta ka sngi. Ka mynsiem kaba ban khiah, ka mynsiem kaba lynga baroh kan sting naduh mynta ka Jisu. Jisu nga duwai kyrkhu. Haleluya. Yes, Lord Jesus. Jingsuk bad jingkmen. Ynda ïa nga da ka bor, ynda da ka burom. U Syiem ki syiem, U Blei halor baroh. Me long U Jisu Khrist, oh, U Trai ki trai, oh, me long U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, U Blei halor baroh. Ngi mane ïa me, ngi mane ïa, ngi mane ïa me, ngi mane. Ngi mane ïa me. A Trai, ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. A Trai, ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Me long U Jisu Khrist, U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, U Blei halor baroh. Me long U Jisu Khrist, U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, U Blei halor baroh. Ngin ïa duwai ba U Trai un pynim ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi duwai ba U Trai un ktah ïa ki longïing kiba don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh, kiba shah teh shah khum. Ngin ïa duwai ba U Trai un kyrkhu. Ngin ïa leit lang ha U Blei ka jingduwai. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai. Ngi wan ban duwai na ka bynta ka jylla ka jong ngi ko Trai. Ka ri kaba me la ai kyrpang ïa ngi ko Trai, ïa kaba ngi da sngewnguh eh, ïa kaba ngi da sngewnguh haduh katta katta ko Trai. Ba me la ai ngi ka ri kaba itynnad palat, ka ri kaba la kyrkhu palat, ka ri ko Trai kaba me la ai kyrpang ïa ngi te Trai. Ngi sngewnguh Trai, hynrei me i ka ri ka jong ngi ka don hapdeng ka jingpang kaba khraw. Ki longïing ki ïam ki lynga. Me i ko Trai ki shnong ki thaw ruh Trai Jisu, me i ko Trai ki jingeh ki jingïaleh ki jingïakynduh kiba pher bapher kiba mih. Ha kano kano ka bynta ngi i ko Trai ka don beit Trai tang ki jingeh ki jingleh, hynrei ngi da duwai ko Kynrad. Ka jingpynkhiah ka wan na me, ka jingpynshait bor ka wan na me ko Trai. Ka jingpyllait ka wan na me ko Kynrad, ka jingkmen ka wan na me, ka jingsut ka wan na me, ka jingpynthymmai ka wan na me, ka jingpynkylla ka wan na me te Trai. Trai, restore biang A Blei, pynphai pat A Blei ïa kaba ngi la duh noh, A Trai. Ai pat ïa ka hok Blei ka jong me ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïoh ïa kata ko Trai, ka bymman baroh kan leit noh. Kata ka sniew ka smeh baroh kan jah kan dam, A Trai, hynrei ngi da duwai, ka burom jong me kan paw, A Trai. Kyrkhu ïa ki longïing ki longsem ko Trai. Ka jingkmen jong me kan long kaba dap, ka jingkyrkhu Blei jong me kan ïashlei. Trai, ai ba ngin long kiba tyngshaiñ kiba phyrnai, kumba ki lum ki wah ki long kiba itynnad, ki mynsiem jong ki briew ruh, Trai, kan long kaba itynnad, kan long shisha kaba bhabriew, A Blei, ha khmat jong me. Duwai, ngi ainguh ïa me ko Trai, ngi ngeit me jubab. Pynkhiah, A Trai, ha ka kyrteng Jisu. Amen, amen, amen. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ngin ai kti ba jam sha U Trai. Ha kane ka por mynta ba nga kyrpad ruh ïa i pastor Awlong Sngewbha ban ai. Ïaroh ïa U Trai. Phi ïoh mad jingkyrkhu? Ngi ainguh ïa U Trai mynta kane ka miet. Ngin ïa poi noh syndon sha kaban wai ïa kane ka jingshakri, hynrei ngi kwah ban pyntip. Ngi don biang ka jingshakri ha kane ka sngi Saitjaiñ, kata ka dei ha ka por mynstep 8 baje don jingïaseng duwai. Bad ha ka por 2 baje ngi don ïa ka jingïaseng jong ki hep ki barit, Kids Zone. Hynrei ha ka por janmiet 5 baje ngin ym don ïa ka jingïaseng samla ha kane ka sngi Saitjaiñ. Bad ngin sa ïa don beit ha ka sngi U Blei pat ha ka por 5 baje ha kane ka jaka. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Shuwa ba ngin ïa ïoh, to ngin leit ban duwai namar iwei ïa iwei ha kane ka por. Shuwa ba ngin ïa mih na kane ka jaka, ba hadien kata ngin sa ïa leit ïa kaban pynwai noh kein. To ngin leit lang ban ïa duwai ha kane ka por mynta iwei iwei. Yes. Hallelujah. Ngin rah la ki jong ki kti kein, ka jingkyrkhu ha kane ka por mynta. Trai, me kular da kaba kyrkhu, men kyrkhu ïa ngi. Me kular men tyngshaiñ ïa la ka khmat bad men leh isynei halor ka jingim ka jong ngi. Ba ngi da ngeit, ba ngi da kam kynti ba ka jingbha ka jingisynei ka jong me kan ïai bud ha la ka sngi ka Trai. Men ai, A Trai, beit kita ki soh jong U Mynsiem bad kumjuh ruh ki jingai jong U Mynsiem jong me kin long kiba la dap bad kiba la ih ha ka jingim jong ngi. Bad khamtam eh ruh, A Trai, ha kita ki jingai kan long kaba paw lyngba ka jong ngi ba ngin long ki jingkyrkhu ïa kiwei kein. Bad kumjuh ruh ha ka met kaba koit kaba khiah ngi duwai, ngi pynbna. Bad ha ki jingtrei kin da long manbha bad kharoi, bad ha ka jingnang ka jingstad, ha ka jingbha ka jong me, ki hep ki barit kin ïoh diang kein. Ngi pynbna ïa kita ki jingkyrkhu ha ka kyrteng ka jong U Jisu ha ngi, halor jong iwei pa iwei kein ha kane ka por kaba mynta. Bad haba wai noh jong kane ka jingshakri ha kane ka miet, ai ba ka jingitbah jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Khun uba U Jisu Khrist, lem kumjuh ruh ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïalai iwei Blei don ryngkat bad ngi lem jur bad kita baroh ba dem ban ïaroh ban pynkhraw ka kyrteng Jisu mynta bad ha la karta ruh. Amen bad amen. Lai sien nong, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Amen.